Yaroi try. Yaroi try. Nyai kublai sa sisian pat hangani go por. Ban gi priang sngau bhai fi wei pi wei ha ka kertang ka bathyang tam ka jong try nong penem jong yu Jesus Christ. Ban nyai ngo yo blai bo blai pen lai ngi sa sisian pat kum ki khon ki jong blai ki pat lang ki jong u bangin ya lum lang hangani ga jaka bangin shakri yo try bangin shakri ya ka kertang ka ba khoi ka jong u. Barangani go por gi priang sngau bharo ya fi baro ki badon na ki yeng ki jong fi ba fi don ring kalang bat gi ban pet yengi hagani go por bat ngi khot ke sngau bharo ya fi ba phin yai don ring kalang bat ngi hagani go por ring kat bat gani ga jing shakri ngi de leit ban puli ne ka tin ka jong blai ka ba ongkum ni ai ho try kata ka buram ka badei ya ka kerteng jong u to walam ka jing aingo ba to wan hakma jong u mani yo try ha ka jingi tenat ka jing khoi to sngau trem ha khmat jong u pha ka khdo baro ya ka perthei ro la pen scam kat ba om la ban pen khi ya ka to ki peneng kin kemen bat ka khndo to kan shat kemen ba to kin ong ha peneng ki judge ben riu u try u sin shar ingat bang gidon ha ga jaka na mar gi tips scam ba u try u sin shar ha ka jingim ge jongi iwei pi wei to gi ne let ban yeng ha ga por ha khmat jong try da ka ba buram yo try ngin leit ban pen kentang ya kani ka por baro ya kani ka jing shakri ha kani ka janmet ka bangin ngin yo ka jing shakri ka bangin yo baro ngin leit ban pen kentang ha ki sangti ki jong try ba utrai un shimti ba un sim jong blai run yo ban khilai lu ha preng jongi try be sa shisien pat ngiwan ha khma jome ablai jonga ngiwan ban aingo emi try kum ki khon ki jome ngidon ha kani ka jaka ngidon kenya try ban shakri ya ka kerteng ka ba khoj ka jome ngidon kenya try karat ban ya lum lang kumne ablai jonga ban aingo emi try karat ban pen kraw ya ka kerteng ka jome kan chi sube ablai ngiwan ban pen ketang no ya kani ka jing shakri ablai nado ka ba sedang try chi sube hado ka ba wai no ka jongka kenya ablai jonga try ngi IT shame try ya ka wei pa ka wei ka benta jong kani ka jing shakri ka bangin yo ha kani ka por kenya ablai jonga kalong ka buram shame kenya blai habang ishim benta hagani ga sngi kenya blai jonga trying adwai kenya try ba min shimti yengi wei pi wei blai nado ka jinga ro ka jingmane try nado bangin yo skoi ka tien ka jomi blai jonga bar habang in yo bentaro na ka me ka jomi blai jonga try habang ilai ban bet shaka kam ka jomi try ka wei pa ka wei ka benta ka bangin le try kan long na ka benta ka buram ka jomi ngai ngoi me try namar ka jing pha ka jomi bar ka jing kraw ka jomi ka buram bar ka jing ro nyai shame try chi sube ka buram nyai shame ha ka kerteng u chi sungi dwai amen amen but amen but hani ka por ngin let ban shakri you try na ba ka jing ro bar ka jing mani you try you try saya sien pat ni sku komen bat ni sku ie chi sha bani ie ka dur kmat jong phi kat ni ha ka ni ka jaka amen phi komen chi sha ban poi men ta ka sngi ngat chi sha ba phi komen ba phi ie try ta ka da phi wa men ta ka sngi poi ni jaka in pertajam na ka po ngin aga buram su shwar ka bong lai sin u Jesus in sha Jesus in sha ngin aga chi ba jam shwa sin ka po Nya subhai baro, nya subhai phir kum jo sai sin. Ki baju pet na kapor sa kapor, ngenget skem tran kur khu phir kum jo. Kham tam e to shakri tran ka sikman, ni lek men lang bat ngi wa ya shat lang. Ngenget skem ru tran daran kat bat phi. Ngili be ro chwan ka po menta. Ka ngot ka di ka sin maning kong e phi poi menta ka sngi ha ka ni ka jaka. First time poi menta ka sngi. Ade ya bon. To ngina ka satin ka por. Ka ngot pala pala ajuan ka por sa kapor. Long ni ta ngi. Nita yang lajong nita. Amen, hallelujah. Yesus kumane ya siapa ni EP. Bisa bumi yang lajong. Yang aku ada kapal mentah. Pet cuti paman jam jompi. Pet cuti paman jam jompi. Bapi ini mentah baru setio. Pet itu ong ni. Oh pi ong ni mah. Tah. Sisa yang aku terasa siapa ni EP. Bet kenungi kiman sisa ni kapal mentah ru. Tukli bet sisa mentah lah ni kesaka mentah ni ruang ni ai keburam. Ni kiman lah ni kapal mentah ni jenter kat jotran. Berkembang pulih mentah di nong yalam jangan dijeskri konsulita utara sensyar me fi sensyar me yang sem jongpi sensyar me yang kiki bodoh apa pipidan ngin ruang ka po mentah ngin om dan kahima ngin ruang jom ngin ang sabti ka po sensyar
Kalbalan yung po matangin palayo yung tingin right jump in aga chimun mo trying and manangin ako lang. Get right. Kahima kabakaw kung zombie. Kabaho kung zombie. Get right jump in on kahima 범주컷 갈로 사이시에 모로님을 만나니 넘단 가히마 엄도 가히마 오 가바크라우 꿈성미 엄도 칭슨샷 가바호 꿈성미 인와샤미놈 가히마 범주컷 갈로 인와샤미놈 우트라 유센샷 Jonga katrang yami mensim jonga katrang mensim jonga katrang yami mensim jonga katrang yami mensim jonga katrang yami mensim jonga katrang mensim jonga. Hallelujah, Roy try. Here you try. Cannot hear you try. Lawan thâu Piti putra iya jepi Piti kena yang kata Karena kau mana jepi ni kapor Tahu enggak omen sim sanga Merwah sutra Omen sim sanga
วัดสงคบangin rai mentah ni pedang soba pi baru asya kajing sikri ke bom songkop amen mau ka bonai pi ta kadau habis sengkat niam kat ni la tu mentah di seluruh tangan ni lah kita beli kong tangan ni lah ni sengkat ni mentah pitip putra dan ni cakap mentah pitip dikena udah mana iu pada pi nggak semua biar udah mana iu pi lek kambak mentah dah melek iu pin entah sini kapor dah melek kamba apan khia apa kamba ter-teriman putra apa kuat ini ke do nu tak ada mana apan puli iong ba kada kajing sikri le kata kajing mani ka ba internet bah kajing khoi ki penamburan ka kata try ani kapor mentah saya singin ulang men sim jonga ka thrang ya me men sim jonga ka thrang ya me men sim jonga ka thrang men sim jonga ka thrang ya mi sai sin men sim jonga ka thrang ya mi men sim jonga ka thrang ya mi men sim jonga ka thrang shisha tra ka thrang yirwan sang ni ke ti no la hallelujah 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 ngerong la hallelujah hallelujah her ka thrang ya mi her ka thrang ya mi men sim jonga ka thrang men sim jonga ka thrang sai sing rong jam her ka thrang ya mi trai nang ni yong her ka thrang ya mi oh men sim jonga ka thrang men sim jonga ka thrang pat kum tangi pen benangi rong hallelujah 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 ngirwai hallelujah hallelujah sai si pen rat pi minong jap Twana ni pen benangi rong hallelujah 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 men sim jonga wat song khop menta men sim jonga wat song khop menta men sim jonga kan khi kan shat kan penbra men sim jonga wat song khop menta sai siet men sim jonga sim jonga men sim jonga kan pen khi kan shat kan penbra men sim jonga wat song khop menta wat barong en wangen oh hallelujah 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 ngapa yo semua bisa sih bro hallelujah men sim jonga pumi ne ke jak song badaya men ta men sim jonga tu ya men ta men sim jonga wat song kop wat song men sim jonga yin ya lang men ta si men sim jonga tu ya lang men ta men sim jonga yin ya men ta men sim jonga yin ya yin pen mat barong akwa pen raja shisha ba maro penong la hallelujah Ranang ni irwangi hallelujah ngakwa swaki kin thai kin yarwa swa menta hadin sa kishin rang kin sabut hadin jong kin thai Serong ni ko serong Barbaro sai situ hallelujah hallelujah Barbaro ni kita irwangino hallelujah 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 malang ni irwangio hallelujah men sim jonga tu shat khin diat men ta men sim jonga tu shat khin diat men ta
songkok to shot menta men sim zonga kayo step ting shot gitu yang ni cakap asyik kamu hikai lam sikoi buat tiap tu hikai lam sikoi beli berong teman tak segi mah hikai lam step tu ni asyik kamu ni cakap tu no sham tu dah boleh sisi sham tu ini dia belum tu deh siapa sah saya siapa men sim zonga to shot menta men sim zonga hey men sim zonga what song kop what leran what snow nong way men sim zonga to shot menta once more men sim zonga to shot menta hey men sim zonga to shot menta hey men sim zonga to shot men sim zonga but baro men benar Ganti lang shisha, say sim but baro, men sim zonga, ganti menta, men sim zonga, ganti menta, men sim zonga, ganti, but baro, hey Arnagino, hey, one more, hallelujah, get one, hallelujah, hallelujah. Terus bro, nama terus kindat benda, terus kindat tu. Let's go, baronginnya terus lang, mat baronginnya syak lang, namar ngikmen mentah, pemen sim jonga kamla syah, man iksim hadu trai, mat baronginnya terus lang, nyanyi barwai lang mentah men sim jonga. Hey, buenos hopai. Saya siap bosku, mensim zonga, to twist menta, mensim zonga, to twist menta, mensim zonga, kan twist, kita mau haleluya bagi twist, betnya twist, betnya twist. Saya siap tu, kita harus lebih way out lah, betnya twist. Honginnya, mesim zonga kan twist menta. Hallelujah. Heroic Drive. Kadang kau pernah MP, minta kasih ngiwan saya ngiwan. Kita minta kasih bas special bah. Oh, basic hatu nogo. Kayak special minta kasih. Niyo penyelia you. Katan kajing kawai yang cakap mentah. Kau pernah ini angu terasa wagan ika kabu yang ini wagan ika lat ini mengilau balik kemenlang buat pi baru. Amen. Tekan dengan besilik si kawai. Besilik si kawai. Baru tekan dengan berjulit dah menang bani kawai ni leran. Kawai. Kadang dengan berjulit si kawai. Dah pilih siang kawai, pilih siang kawai sah. Apa? Nggak ada. Mentah apa pikiran siang kawai pat? Toh. Dah pilih siang kawai pilih semusi. Dah pilih siang kawai pilih setelah banpong kumtu temu teman. Kalau tak mentah kasih siang kawai yang terali, man. Nah, jus semusi berkait nyat nak seru. Nah, join kan ni, sabar, amda, join kan ni. Tiap nam iway bayang dia cakap mentah am, pimlong kamu pimlong mentah.
Cepok jong pi de doi ke beriau datang pi mau betip Jakarta rekin mau betip menu Jakarta ditip tang beli pat Jakarta pada bau beli utip skap jar wa pi pinong menu pinong pelat ne pinong baksa ne pelat jam nama tak ada jakat baja long ka balong rung in sakri bitra amen kanong mo sisa kijak kanong mo sisa ka biang ni ngapo mentaki bakam lele amen Gidwa, you know. Come lay, hey, come lay. Oh, come lay. Lakum nukin ong, yaga come lay. Lakum nukin ong, kinong. Oh, come lay. Oh, come lay. Kailan mo rokum? Oh, come lay. Lakum nukin ong, gan sakri utra. Say, bro. Oh, come lay. Ngakerman hau Jisu ngam snow per daki keren benyanga ngam snow per daki nyo benyanga ngam snow per di maria ong kat baki ong namar ngakerman Sisa baru ada kesingin ngirong Saya sian baru omong ngirong lang Ngam snow per keren benyanga baru ngirong lang ngam snow per daki keren ben ngam snow per daki nyo ben ngam snow per ki maya kran kat baya kran namar ngakerman hau ngakerman hau Jesus Come lay, come lay, oh come lay, try nang ningir wangi yong, yang
come lay nang itrangi penbraban yirwa oh nang itrangi yong lang oh come lay dan lay you come lay la kumukin on nang shakri usra say si bro pin wajan ng bong ta pinong oh come lay oh come lay oh come lay la kumukin on yang come lay hallelujah try nang ngin wangi on come lay oh come lay oh come lay la kumukin on nang shakri usra say si ng bong ta ngin laban kesan yang ada jingai laban kesan yang ada jingai oh laban kesan yang ada jingai Ani chisung yong ngakermen hau Jesus saya sing belum kumta saya sing pinong jam dengan bola laban kesan yang ada jingai laban kesan yang ada jingai oh laban kesan yang ada jingai oh ngakermen hau ngirong jam Minyak kenti bat niya salang minyak kenti bat niya penbena dalam kumta bat baro minyak walang sisa benta aku akan jam penbena nang ni bat baro penong kat bala nang ni penong bat baro kinola come lay oh si sunang ni trangi bayo come lay come lay la kumukin on nang shakri usra oh come lay la kumukin on ginaka siap di sesuatu ko pumunta hallelujah kanu mo chisa ke biyan ko pumunta pialing ba kumta bisa kan main ba sing jong fi shakri usra babuan ada Pies ngom snay la jong. Pies snay la jong. Oh day. Kan. Snay sa. Mana fito bersong snay. Ya pi jisu tam day pi. Jisu la jong ang rasya hambon mangati pi lay. Jisu lin nong tu. No jisu snay. Ka mo no pi ta ka daw. Saitan kan bapalong pi bersong snay la dia. Pi snay sa la jong pi sak kan bay kan ni. Pi min sha pi lo babartayam sak kan may manuru. Aku awak nak kita kada. Kebiasaan ni kapo mentang yang aku terasa. Ngajak yang kata kita nak ngajak ke tim. Terau clean permaljan na. Pinong pelacak kerban sekian. Oh kan ni alif mesti perang alim sualai kampalak penyepi. Muka apa nak kata. Aku terang kita nak ngajak ke tim. Iman. Dah dalam menurut jaga menurut kami lagi. Neman ni sakri utrai bakrau. Balang pelajah pi balang balik kambai pi. Iman. Ngayo oh ngayo ya kapuram jong try ngayo ya kapuram jong try ngayo kapuram jong si satrana ni ngayo oh ngayo tra kapuram sabi ke tra ka danang ni ya kapuram jong try ngayo kapuram say simboro ni wajam ni kapong mentangin dong ngayo oh ngayo ya kapuram jong try ngayo ya kapuram jong try ngayo kapuram jong nama kata pinong kumno come lay Come
mentah. Try ngu kan try Jesus ka po mentah try. Isa kri kerteng jom try Jesus. Hallelujah try ngu men ka po mentah. Haba men sim jong try udon hang ni ngi le you. Haba men sim jong try udon hang ni pitip un le you. Pensle pi we. Amen. Pikloi bar bansa pensle mentah kasngi. Pikloi bar pedang ka bo bathma mentah kasngi. Pikloi bar pedang pada ka jing pendem ba ka jing kita ba ka bo bathmai. Mau ko apa nang PK bu try kular pendam mentah kasngi ne jaka. Bạn nghĩ đã cái chứng bảo ngin roa lang say sing ngong lang ha ba men sim jong try u khi hanga in ya pen khi shwa ha ba men sim jong try u khi hanga in ya pen khi shwa ha ba men sim jong try u khi hanga in ya pen khi kum us im de be ha ba men sim jong try u khi hanga in ya pen khi kum us im de pen khi no men sim jong try u khi hanga ngin ya pen khi ko usim de orang ngin ngin ya pen khi ngin ya pen khi ko usim de ngin ya pen khi ko usim de be hey ha ba men sim jong try u khi hanga ngin ya sha de be ha ba men sim jong try u khi hanga ngan sha say orang yang orang ngopong ta ha ba men sim jong try u khi hanga ngan sha usim de paro ha ba men sim jong try u khi hanga in belai do yen ya sha usim de ngan sha ngan sha usim de oh ngan sha usim de ngam pari ibin ngopong mentah biag bahatam sutrang apa borong isalang dan maleran je jaga mentah dan sekolong bisa maleran kita belum mentah saya simbolok dah ngin raga krisya jrong ngin yakan perkilang kumni saya singin raga ketiga yang ngin ya perkilang kumni pat barong ngin ya perki pat barong ngin ya asya pat barong ngin ya benar pat barong ngin ya oh ha ba men sim jong try okay hana honga oh ha ba men sim jong try okay hana pat barong belado ngan sha Ka ai bas lo ha pi men ta pen lai ha ba men sim jong try u khi hanga yin ya kan the kom u sim de sai sim ro ha ba men sim jong try u khi hanga yin ya kan the la jing e jing ya le ka bas lo ha ba men sim jong try u khi hanga na kwa ba ro yin kan the ma yin ya kan the ma men ta gan kan Dragi bas lo ha gan kan the Belano jala ti, but baro ngiro, but baro ngiro nganken, oh nganken the kom usia, oh nganken the kom usia, ha ba men sim jong try, uki hanga, ngam ne ban shok kop takada ma kwa ban ya twist nya sai sin, ha ba men sim jong try, uki hanga, but baro twist, but baro twist. Barbaro twist, uki hanga, niya twist, sim jong try, uki hanga, niya twist, barbaro niya. Hallelujah, falani. Niya twist kung usim debe. Namun twist. Israel ngim nang mentus ni ngam tim sufi de trayawan nang ngam nang tus misap tu long dapat jadi long tu besne ku her nanti
inong kaneba Henry mentah padam bala syala salam bala te ban bacan ba mentah aku baro ni gapo mentang ye salang sai sien to nya tuas lang mentah baro aku baro to ninya atlas ka ibit terus kumnya ro afsa nama terus kumnya sa terus kumnya sa ne pergi dikejap tak ni ta saya sien baro no singka ke mo to bat baro hanginnya ninya tuas kum usim de aku akan melalui lagi dengan aku mentah saya sien anginnya tuas kum usim ranang ni irwa ninya tuas bat baro ninya bat baro anginnya tuas kum usim ranang ni irwa ninya tuas kum usim hallelujah haba mesin dong try ukhi hanga umat man da tuan dengan ben khila sengka ben khi skem debet haba mesin dong try ukhi hanga ini ben khi sengka kum usim debet haba mesin dong women's first or ladies first, you know. Pinya perta kum sim debet. Pinya perta kum. Oke, sembrang kan? Pinya perta kum sim debet. Pinya perta kum sim debet. Haba mesim don't try. Okay, hang. Say sien tinggi shan ye. Haba mesim don't try. Aku akan melalui dengan pemerintah facing ye shan kum sim debet. Haba mesim don't try. Okay, hang. Ye shan kum sim debet. Haba mesim don't try. Okay, hang. Ye shan kum sim. Baru ngero ye shan. Ye shan kum sim debet. Nak ngero ye shan. Baru kita ini sekarang mentah kita dengan mesim debit sudah. Amen. Berkata mesim debit bang iya PM mereka mesim satar. Amen. Nanti bapak nak pernah joki dengan poran PM long tak kumnya. Henry bapak mesim lutar dan PM pislur data. Mensuap dia beri balik raih banyak lebih ke gospel. Banduai ru PM luar Henry mentah pernah pikawang baik jangan untuk apa pidon pikawang baik. Amen. Kata mereka mesim pislur on tak kata. Nanti bapak nak pernah joki bayi dengan poran. Bisa keren banyak nanti bawa jisah ini. Bisa keren banyak mah. Anh ngồi drive tiếp này phim ngap đi kita. Phim mong ra sai ni mày ta kadam yang sing ba. Story orang kami kedua samla pat dan tu ben. Kau apa nak kita kadang nak mentah tu terang inut am kiki borong inut ben. Lalu dan kam kajing sedang kajing iyo boleh.
ai ngo tang kata ba bun apa yang jopin ka poram fish me ka res ka bakraba botran ka khui pi ka bakraba Kalau jaga bajarung syukman banyak jaka mantah. Long apa long dia jaka ba jok jengkeman. Kani dia jaka jok pelai loy par ka jaka jok syab. Amen. Langsung angu bertulan ka po mantah. Saya sian hamba men sim jong try uki hanga madap satu ke ibajaya ka jem jonga ringan syar ko musim deben hamba men sim jong try uki hanga ngafim sibon ki cingale ki ja ka jem jonga ringan syar bet ka badang yo Allah hamba men sim jong try uki hanga ngin ya sya sai sin kum hamba men sim jong try uki hanga sai singin syar ngin yakin ti ko musim deben hamba men sim jong try Ngin ya ketik ngin syak ko muslim deben haba men sim jong tra haba men sim jong tra uki hang ngin ya ketik man ke syak ni pelano yan syak ko muslim deben She said, but baro pelan loy, but nyer wai minta, nyer kenti sa she said, nyer kenti lang baro, ado kena samla, ok nilo, ongan kenti. Ongan kenti. Yan, one more. Yan kenti. Ongan kenti, Uki hanga ngin yamani ru kumusim deben haba men sim jong tra uki hanga ngan mani kumusim deben sai haba men sim jong tra uki hanga ngan mani kumusim boros Singapore haba men sim uki ngan mani kumusim de borong irong Sisa kentra ngi aingo kentra abang ipuli kentra ka jim jene usim sisa tra ngi ngi amat jigar khu kentra ngi amat sibol kentra ka jing amat sim ngi amat sisa sibol kentra jisu ki kentra ki bakran ya ka jim jongi matra ngi kentra wa panen ka jing do jigerman wa panen ka jing ko la do ka jim ju kentra handrai tra tanggawe kentra jisu try usania hame para bobol ke sania han me kentra ma ong kentra ulongkum melongkum ta mos bas kan kentra jisu badalele kentra jisu menum ken ria no atra akum ta kentra borok ni jaka men ta kentra ngi manilang isyakri ke kerteng jome ni penamburam kentra nya me ya ngo tang me jisu ni me tra jisu kerteng jome slow ni mani Ngingat bakadan keburam kejang kini kejaka. Ngingat bakaburam kejang Jisu kadan kini kejaka. Barhaba keburam kejang kadan. Hang tadan kejing penkia. Hang tadan kejing pelat. Hang tadan kejing penem kejing siu spa. Kejing pendekut kita kindri kejang pi. Dako bakne di kiti patlang kejang try kinya roi kini kejing roi.
jong ko kini ka jaka ngi ben banana do ka don do pa ro ka bo namat u long ba khoi bet un long ba khoi chabang juga ngin ben bana bo u long ba khoi ka burong ka jong u ka dana kini ka jaka u jisu dana kini ka jaka ka burong ka jong u ka dana kini ka jaka u jisu dan Bangin penbena ya usiem kisiem utrai kitrai ya u Jisu bakho trai Ba
pansnya haki kejar uji su kecing krau kau ching sen ba ching jong ba ni wai ba khoi ba khoi ba khoi ba ni wai ba khoi ba khoi ba khoi ni wai ba khoi ba ho ba khoi utrai uble Rana ni bagi padang sumi terang ikan tiu sami mani ami. ba ni wai ba khoi ba khoi ba khoi ni wai ba khoi ba khoi ba khoi ni wai ba khoi ba khoi ba Hallelujah, try be one kemajo me ablay chong. Imane try kan rat. Ya ka kerteng ka bakhoy ka chong me ken. Try ngi pen banama me dei ublay u bakhoy. Da shisha try me long ublay u bakhoy bakhoy bakhoy. Try ka khando ka dap da ka buram ka chong me. Try ngi perta try ngi yang hakani ka chaka. Ngi perta try ba me long ublay u bakhoy. Try pediang ye ke ching ya ro ban ke ching mane ke chongi. Try me de u blay u nong panem chongi. Ngi mane ye me try. Naman me de u sem ki sem baru try ki try. Me de u blay ban de hak ban yo ye ka buram ban ke ching ya ro. Nyai ka buram ban ke ching ya ro shame ken chi su be. Nyai ka buram ban ke ching ya ro shame ken try be. Hallelujah. Hallelujah. Kat bang inang dan ha ka men sem jo ke ching doai. Kadang idang dan hagam besem joka ching mane yo try. Gilai ro ban duai na kabenta. Kini ki badon kam ya ka ching duai ka jongi. Ki badon hapreng ka ching pang ka ching stom. Kadon hang de ki kot ki bala ai. Ki badon kam ki kon ki jong play ya ka ching pen kya. Ki don kam ya ka ching kta. Ki don ki ba pang gastric. Ki don ki ba pang shit. Kam tame akum hakini ki por ngi yo i. Ki ba buon ki don hapreng ka ching pang bayong kle. Ki shit. Ngilait banduai na kabenta jongki mau try un pen kia bat kum joro ya phi ki ba pet na la ki jongki yeng ha kani kapor ngilait banduai na kabenta jong firo phila bandon ha po hospital phithia pang ha ni kapor ngi kwa banduai na kabenta jong firo kani ka jing duai jo ka jinget na kani ka jaka ringkat lang bat ki khon ki jong play ngin duai kala ban long ka jing pang ka ba pher ki jing pang ki buon palat dia ki kerteng hari ngite baka kerteng ngajong chisu kalong halor ki kerteng baro bahaba ngi duai nginget baka jing pen kia kanda tuit no haka met ke jong fi lapidon haka jing thia pang lapidon haka hapdeng ka jing bom kot bom kia lapidon ki badon haka ni ka jakaro bat kumjoro kini ki ba lapha ingi lengba ki comments ki baong bagin duai na kabenta jongki tu ngin let ban duai bo blay unia sham kat kum ka jingdon kam ka jongki try being you wan akma jomme ablay jonga kani ka por ni wan kenya try ban IT shame ban duai na kabenta baro try ki badan hapre ka jing pang ka jing stom na duai kenya try baka bor jo ka jing pen kya kan da tu no ni duai ro na kabenta kini ki brio ki bala ai na ka jing tho ablay jonga kum jo try ki ba pe yang ina la ki yeng kilaban don po hospital ngi duai kenya try baka bor jo ka jing pen kya ka jome ka da tu do ha ka ni ka por ka ro ka jing pang a try karat kanda kenriano ha ka kertain ka jong Jesus Christ bagi duai ha ka kertain ka jong Jesus da ka jing jam snam ka jong Jesus la pen kya iki khon ki jome kenya blay jonga try ngi pa a try Jesus be ya ka tin ka jome kenya blay jonga
Bagi guys camera try. Baraga jing jingam senam ke jong me try ki khon ki jong me ki priang ya ga jing pen kia. Haga kertai nge jong chisu ngi duai bangi pani kini baro. Amen but amen. Tungin ai ke jing tapti ke ba jam you try. Bangin shong ruah ki jaka shong ki jongi. Bangin late pat shakoi ke benta jo ka jing shakri haga ni ka por. Ngin late ban duai but pen kentang haga ni ka por ya ga jing ai ke jongi. Ya ke jing ai ken namar kanero kadai kawai ka benta ya ka bangi mane you try kadai ka benta ka bangi shakri you try bangin let hakani ka por banduai yakini ki jing ai ngo niu sambai u bangin bet shaka kam ka jong try ba hakani ka por nga khot biang I kong rosabel ba inwan biang shakhmat ban shimti bat ban duai na ka benta ini ki jing ai ngo. Hallelujah. Tuan yang pendam lang ke jing Dubai. Atrai ju sei sian yuan ban aingu ame ne ke jan miet bing lapon khot kar pat me trangi aingu ame mo mole bo krau bor bo mele bo ha trangi aingu e ke jing ba ha me ne ro ben khemen stem ngio sngo ye ka sang tin bo me bo kershan ngi bon mesen shar ko bata ha jing trai me lo uble halot boro bat om don ko ba krau ko pa mo mele ka ke jing trangi aingu ye me ko bata mingla ban ye seng ka ne ka jaka ko lo ke jaka ka ba kentang bat ko lo ke jaka ka ba khoi ko bata ha ba ki brio je mi ki ba yo light na ka pop na ke jing jar ko bata yuan dem ie mo ko pa mi ban ye ro me ban pan khra ye me ko bata ma ge roi stam ro ko pan scam ko bata ba ka kerteng je me ko long ka kerteng ba de hok ban ye ro ro ba mi ka sngi hado ba sep ka sngi pan nai ka kateng bit try kat ping doron ka ni ka ngi dum klet ban ngi dum tha ju ro ko bata pan khra me ma long ble ba khuaj ko bata ha ka je me try ngi ai ngu me ka ni ka por ba ko mi khuan ki ba e je me ko bata da ka je ro ba sbon je me ngi ban bet sha ka kam je me ko bata ba try ngi da duai ko pa ba men sngo da baneng ka jaka ba me shong mo me ka try men da khu ka we bu ka ti bla no cha kam je me troi nga duai ku bata la I drong I ja ai beret ni jing ai be he nga nyat ku bata ma me na pediang me long ble ba kemen ku bata ha bingi ai de ka ma siem ka ba kemen om da ka ma siem ka ba pen bor ku ba ni troi ngin bet cha ka kam je me ku bata ba ka kam je me ka lang crown na ka bo cha ba ban ne ka ni ka jaka na ri kasi ku bata bat ka leng ka jaka ka leng por thai ku bata ola ban yelap na ni ka jaka ku ba yak himah je me nga nyat ku bata men de khu ku ba we ka ti bla no ka ni ku por khu ye ki ku bata agi kam ke jam ke jing plek jing trejing ta jiki boro ke long belakar khu da me ko banta mane duai ba men sneng no ba mudu bolong jing pang ji stam ko banta bolong ji lapan ke dia ikin ko jeman ko bani trai ni ma de jik rubo kenca belai ko banta ba ngi long ki bas bon ban asya kam je me ko bakriu kan thair ko asya kam je me ko banta la ke jing kedua ko ban he kan no ke jing ha ke jing kedua ha ke jing sore spa ne ke jing pendap ko banta ngin asya ka kam jingin bet jiki ma je me ko banta kana ba kam je me kan crown ko poch potrangan duai ko banta yak bin yo ke jing slok le bak tien bo ko jing duai ko banta men pen slep mo syukri je me ko banta ke ji kai borok kin shong sa ka ji em ji kin pli ka don nuot ko banta bagendang la ban kin show ikin bo ko ji me ha ji em ji mo mas ki ko banta nam ngi la ban jeng menile percaya ki bor ba man ko banta da nget ba mes ngo ki jin duai ji kin ke jan mien ni pan bot bu kin borok da ke jing nyan ha ke geteng ba ko do tam jon Jesus Christ menta bat shido ki pomon chukut ru amen. Sim ki sim tragi mani ami sim ki sim tragi mani ami sim ki sim tragi mani ami yami sim ki sim tragi mani ami sim ki sim tragi
nang ya lumi gi jingai gi jungi he gani ga por ngi don ro ban ai ga special number nga khot ya I sign lang po thmi ba in wan shini shakmat ba in ai ga special number ga jungi but hadin gani ga special number in let ban mani biang yo try but in IT pa dia gani ga por hai pasto bantay ba in shimti ya ga por ban sam par ha preng jungi ya ga tin ga chaw play. Kedingapur ngai ngu yo blay ka banga yo ban shim bentalang kedingapur but ngai khu blay ru ye philang baro ki badan kedingapur berga kerteng ke jingwai junga ngi dwai sheme
Saya sen kajing thang di bajam dengan po mentangin ashi. Sang ai ngui trai, naman ta jong pi shan lang, tra persle shu pi mo. Ai ngui trai ai pi kastur ke bahasa sha. Mendem kastur jong. Tra persle shu pi mo. Engit skem ta la war shu ta jong trai. Saya sen tengil binian dengan po mentangin mani try. Ginaga jingu shu dengan po sha ulong pelong kum ni. Bak kum bak tin jble kong. Ulai thôi ini du kapok ke kami jungi ngin wan kapok menta Before I was conceived in my mother's womb, you have seen my hidden face. You have chosen me to be your own. It's by your love. It's by your love. By your love. Say, sing it on. Before I was conceived in my mother's womb, you have seen my hidden face. You have chosen me to be your own. It's by your love. It's by your love. By your love. Oh, I was made to worship, and I was made to praise you, and I was made to bless your holy name. Oh, I was made to worship, and I was made to praise you, and I was made to bless your holy name. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. Oh, my King. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. Oh, my King. And precious are your thoughts that you think towards me. They are more than grains of sand. You think of me much more than I can. It's by your grace. It's by your grace. By your grace. Oh, I was made to worship, and I was made to praise you, and I was made to bless your holy name. Oh, I was made to worship, and I was made to praise you, and I was made to bless your. Oh, we were made to worship. We sing. I was made to worship. I was made to praise you, and I was made to bless your holy name. Oh, I was made to worship. I was made to praise you, and I was made to bless your holy name. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus, oh my King. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. Oh, my King. Iwan manayang ko imay ko try sa isin na nagajan miyan. Kung pailang jomeng iwan ko try ka nagajaka bangin ruay bangin yaro yame. Bangin penkraw yung kagerteng ka jome namari ya kay kabame melong. Mdan show ba kumame mdan the way pat ba kumame. Iwan man mani ya kay kabame melong na blay.
Imani me go try mer kraw palat me don bor palat. Me de unong pelong jongi me de pa jongi. Imani me go try. Bang imani me go try ngiro ke kerteng ke jong mer wi ke e ba melale ke ji em ke jongi. Imani me go try ngiro me go try. Try keren hangir kon rat hang ke jan mi sa yisi ke tin ke jong mer. Aba ke tin ke jong mer kan long jing em yangi. Klama mengem la le e try. Hagting with Jesus. Amen. Amen. Kunai jati bejam so try ni ka pormenta. Laban song ke jaga song ke jong fi ke ni ka pormenta. Banga ai kublei fi we baro ki biadon hagani ka jaka. Balesi ka laban dei ka sin ka beningkong ye pi piwan sakani ka healing service jong ka potnet. Kanung na pren fi ka ni ka sin ka beningkong. Ka ni ki ki jong fi. Eh ro try. Ngai jati ta jong fi. Hallelujah. Banganget, baganam day nagasin ka beningkong, ringanget bifinangaywan, nakatayo si katayo. Ngipentip yapi ba kapodanet kapelong igijiyaseng man lagas ngi balang, hagas ngi balang, ken mau katas ngi balang hagaporsan beje ke healing service ya kabangi judan man lagas ngi balang. Nang ta hagas ngi sajan hagapor prabaji hedu isipong ngidan gijiyaseng duai. Gijiyaseng duai. Prabaji hadu sipo baji min step. Kanu ada pening sifi di kinong duai ko abani ikti. Kinong duai. Ladap tat. Hey, come on. Ngimla aban long ki banget klem kajing duai. Amen. What you sim sting? Kum sim sting ki senranu Jisu. Jisu ang ki banduai ki le ayo? Kani kam dei kapor bangin thia, kani kapor ya ka bangin duai, namar ngidon na kapor jong gatma. To, nganget pinsikala nong duai lut barok, nganget hagi seng duai kambun ya kani ngin yadon ngani ke jaka. Amen. Nginom laban job tma, lemdang ngidon kinong duai. Nginom laban job ikimin sim lemdang ngidon kinong duai. Kababel ke tu ingi hagapor kabaki Israel kile ile atma. U Joshua hangti ber ki sipai ki jengu hendrai ki don kinong duai halor lum. U Moses u duai, but habau Moses u raaya kti ki jengu ban duai. Oh, ula duai. Hangti hatrai. Yu i wa ki jing trai ki jengu blai ka don. But ki Israel ki job ya ki tma. Hendrai habau Moses ula thaj ban duai ula panhap ki kti ki jengu. Syak terai, syak job. Tading tabo aran bodo hor kilewan, bat kila pensyong yo Moses tau mau bikila ra igikti kila rap ban ra igikti. Badehing ta Moses ulayo ay kabor banduai. Badehing ta bagi Israel ki job ya katma. Ladam don kinong duai nginam la ban job tma. Iroi try. Hallelujah. Ladon ki kena hagan ke jaka fila ban leit terus ki kelas ki jongfi seti sepo fila ban leit hagan ke por ki kena fila ban leit ki kelas ki jongfi ngai kublei fi we baro ro ki bepet na gi yeng ke jongfi hagan ke por ka bementangi priang sengu bhai fi ngi sengu i je fi ban ngi sengu borom ya fi ru namar nakatayo shikatayo nagasngi pi snap ye ka khubor badeng ta kwam tip ya fi ru bagi seng duai ke don prabaji do ispo baji ke sing sajan badeng ta ke sing sajan biang ke don ke kitzo praise ke jasa yang joki kena ya ka bangi hikai ya ka bangi trin ni ki spairit ki jongi bakin long sisa kita ki sipai ki jong try amen hikai yu kena kat bau dang he na kat bau dang red dala he am dan jing mot shu hikai na do badang red ong ke tin ke jong blai Kena gila ban ya hagatil linti ke jong try. Badeng ta hagas ngi sa janyi ngi don little program sang dwai prado isipo. Arbaji hadu saw ka don ke kitzo but jan miet ngi don ya just sing samla. Ka third heaven. Don ki on cloud 9. Ngi don ka third heaven ngi. Upol haba udan haumen sim. Uladon hata ka beneng ka balai. Baulai i yaki bamayan.
Ulai kendu ya tau breu wang ngam tip la udan haga met ne udan haga met re udan haga taka ba kenjaman sim. He was caught up on the tien ke jong blai to the third heaven. Bagade kata ai beki samla kin don bet haga ta ka weipat ka benda ke jim jukin haga ta realm ka spiritual realm ke jongki haga ta third heaven. Barangai piwan jukin ke jakam dan kam siu by ticket free. Dan kam jing di ru la bu at hi. Dan kam drugs dan kam kiat ngiyo yo men sim bakot. Amen. But if you want to sing samla em kinoi noi besong samla em one bit la da fidat propose nam dang song samla one bit. Mo ki besong samla one bit. Fini ki jingruai samla ngim jingruai ta ki jingruai temen ai jisang temen ngiruai dang ki jisang samla. Ba ngai fini yo jingkar khu e. Tegum ju ha ka sngi ublai ha ka por san bajing ilong biang ka healing service ngene ke jaka. Malaga sngi utrai bangi don riki live telecast ya ka bangi peni. Haka sngi balang live telecast haka por san baje ya ka tahi ke jeseng healing service bagum jo ru haka sngi utrai haka por san baje ngi don ru ike live telecast kan mawan bu jingmut ba pila aru ban ya pet na ki yeng ke jong pi. Don ki baong shisha pastor ngi hapet na yeng na man ngi tip la da wan lut baro num ngam jaka ngoto biang song hayeng. Dengan ngaji, kaya yang utrai kanang yari lada fiwan ru, nak kumno na. Amen. Kemamun syaitan ini kamrarit ladap kan ni, ni semula ni lau jik sekemen, labun palat lah kamnya palat, ni hadir ni syong ni has labet. Hadir tai sena terparit ni, once tu pria pei terpar, sena deketin, ladap sohang ni, tadi nak talah lah biang hang ni, lah kemen. Poi setai ru once lap lam dan jingker. Lai rung nge tinggal hang ni dua utrai ai lai het senu setem ta la khamia nge insisna susnis pelaum tu mo. Amen. Ya haleluya insisna da galeri ba het senu ni. Amen. Roi try. Ngi kwa ban pe na ka tin ke jong blai ke ni ka por. Pila ju mat em kum ke ni ke jing mat mo ka ba pi duai men step em. Fi expect baik kan long bi ka babha ke jim jong fi hen reha ka ta sngi em kam ju long kum ta. Si mat em kum kata. Rakti bi si mat kum kata. Fila duai hate ho try hallelujah try kan long kum tam ta ka sngi mo try. Ya me shwa jong tip khoro ramen pen madan. La nget ho try re ta ka sngi em ka khoro pen ban kham khoro shu. Si long em. Pi ngom no da long kum ta. That to blay ngom. Pidam? Cuba lah syar, try lah syar tu. Okay, mentah sengi yang maaf ni boleh. Lah syar ke sengi tu kadai ban long bed. Tak sengi nak excuse me try tu. Let's say me kami yok sengu bah mana boy bun pelat pajba berdua ya me. Let's say me lah bun kam nak syawai ru. Let's say tu ngan ai chance me lah syar ke sengi. Lah syar ke sengi fila dua bah. Fila expect bagan long gay bakrau gay fila plan gay kan long bet. Henry kam koro si ban. Dalam kumju try film no. Film no. Ha? Nang dua jur syo. Na piong an paidien no na. Tep ni ka blay dan na tep. Syong tu pastor badan blay tep tengam jiu amat. Vita ka blay. Tu bukom no tep. Kat baduai jing nang bun. Kat panang ya sai kat ta kinang jing elek kinang krau. Dan apa ni dan jing mentara akti badan jing dia iro try. Bun jing yes, praise Lord. Badan jing akti. Piwan just sing, mani sngi ni to bu no kiti jang fi. Tapi piwan just sing mentaga sngi piwan nakadao you. Piwan man padua hai pastor ba pinlat jing na. Lali pendoi pastor pendai. Pastor pintu. Lali sibit lajam na ni. Oh jing ralat bet. Fidan kata jing angnut, fidan kata jing angnut. Ha? Dan hot. Ya, si Syah bangin don jing si teng ilek just sing bangin lek duai. Dan teng ladon mano hospital dan ilok ne dan kon down step la po human need. Dia mani dang kang la dom tu syukudar saim tu. Syukudar bepli tang kiput syut buniat ai lak. Dom syukudar tapi
Kaya mana complete tapor. Belai. Bangan wan menduai. Namar belai. Basung jenjar Try. Fini lipok film li. Kini ai hope kini ai. Namar belai ki expect me bau belai ulek kamba. Takamut ke jing mani ha baki mani belai ki wan mai tang mani belai ban yo ai. Boleh ki berium kita mah ki long selfish bah. Ngangi hang ni melong kum ta mah. Pi wan mani belai namar pi mani belai ya ai ke bau ulong. Amen. Pi ruai syautra mdi ba pi ruai ban yo ai and pi ruai namar ba udai hi uban yo ai ki jing ruai ki jogi ki jing ro. Amen. Hallelujah. Bal fitem nam. Bau belai jungi udai ublai iba tutchen. Pi tut nam. Teng tang baslam ilok la thut. Tang bom pick up ka phone ru la thut. Balai bom pick up phone ngam ne. Phone ya fi te phone man noi phone samla ne. La thut. Tang bom pick up ya ka phone. Tang bom poi ha ka por. Lesi tang ba du na mulu hai jenta. Shit ma pan, shit nak kitab dah. Apa shit nak kain dah? Tang bodoh nama lu. Thut, wit. Keu jing bitar, keu jing dom. Tan kisin rang dah bersyok ikan thai tu tapi. Dan kisin rang bersyok lok, dan ni bersyok lok. Orang teh kisin rang bersyok ikan thai ni. Oh, ikut perasaan rang dah kop dah. Dah tof sisa lemo. Ya kan teh mau pelin syok apa ni kenyok. Cakap apa kan teh tu syok piang ah tu ai juhap. Syok ada senrang kan teh fi. Dom ya ke ai. Tawang itu ke peliang ja. Kerdam itu ke kiu ke siang. Tu ke kiu ngan pop yung inga. Kepeliang ni siya kadon keja, kawang tu keja, terang, tolong. Ngasih yo kita ki komplain kum kita ha. Tadi yang tang ko awan nong ifi. Ngidan ke jinglong zungi ki betut sian. Kan mau blay zungi ru betut sian. Blay zungi udai ubah. Pitrai boleh juga biang baik. Lek kemudian tak cakap lek boleh biang. Ngan cuma biar fio melelai ngah badap jingai. Ngan map laga map biar fio. Lek pop kemudian melelai span map lah biang. Trai boleh juga ulang kumta. Trai lada pidan. Sibuk mapi tu pilaya syong kurim. Sibuk ilok jong pi dang dan siway pat di boyfriend. Ni ulok. Udan, sada kawai pat ka girlfriend, ka bauri siya ni siya tay. Sibu kalok pis ngohon ni, baik pa kikon nang don sa iway daling pat. Ladaw miya tu makanaro, anda kalok taka don mihi kajing sngow tu. Ngatip bagi kilok ngam kikin tay, kidon sada kawai baka sensen pay itu lok, la itu ni la iper. Ya tu kapa. Cepat kan bitnya apa sih? Tema, napo, lale underground work, kelale no. Pihun terai dah ulok jumpi udah lok sekawai. Nene kalok jumpi dan lok sedawai. Kalau kumjur bau belai jungi sengutenat ladangi dan lok sawai nalor jung. Amen. But teng haga jinglong ji im jungi ngikam kan mau ya kita ki ban ya ublay. Ngayo sngo gi briu teng bagi don plat haga jing ga ji im jungi ki shui bi tai ga jing bet. Kim step pan jing tian mi pan jing ya len ti shu jau mat be pastor na sngo ko ya sun meneng. Nam kan do shu ki jat amadan ka clear tu ko meneng. Boleh. Badan hajing
Shkan mau be jing tan tan jing tan tan. Dan kita berap karam tan yo horaru. Ting. Shkan dit biar bertiak dan tiak korwa tan kan dit. Oh, karam langsung bapun manure. Bun ki jing kerdu juga jing pipet habang balance dan pisasyo. Man kakam nang nuru. Sedang king janor. King kekli. Siap ting. Le kumno. Makanya kesuan baik. Hakli fi fin le kumno. Tan. Le kumno siakan. Tiada miru kan mau kata dan kendit. Ya lentiru. Shui be kan ni. Bakani kalau don hakamat jong pi baik. Laga day ka kam ha ka yeng ka sam ka jong pi ki jing ki khon ki ti ka lok le ne ulok ni ki jing pang ka pi don tang pang rendang diat pi pe sa hayit balai ni tala day jing pang he be ka ni le doktor ru la khnyu la ong doktor ni jing pang kan sa tolong la kalon nahi namar balai Basyap ting. Badai heng ta. Utau beriu ulayok perlok. Dau perlok bertemai berkerteng miss cancer. Dari usin rang yo miss cancer. Dari usin rang nanti dia kagentei yo do Mr. Cancer. Terkadang Mr. Cancer di perlok. Pangrendang akan mau ya idus. Laklet you blay bagan ni kicing pangsuan tanan doktor long riu benai finim tanan dawang sekibri ni ngirai kho te ya pi mentah ani cha sa pi irai kho se nga na kicing snai rem tang bala berkat tan la rai kho si sya namar balai bala yo lock to my cancer So doktor la feel kidney la yo jingpang la yo perlok kidney tak dah syutu hat baik ketilaat bila dah filong gum tam ublay bisni ha uthut ha kababal ka ang ladang ipuli Exodus nong ma arpho ka tin jumblay ka kren bat ka ang gum ni ka khat ka basaw Utrai wangkum ni. Kani kadai nak shpo hukum. Wangkum ni utrai. Arpo kad khat ka basaw. Kani kadai shpo hukum. Kadungan apa ni fifla jupuli lendat shpo hukum. Fitep shpo hukum beneng kong ong no ba arong no ba lai ong kom no fila kan mau. Ti kan mau lendat fi kata mo. Kalendong ka ba arpo kad khat ka basaw ka ong ni. Menum thao blay thao yela die ong bat nga menum thao lemne ya kadur jong ka ru ka badon habneng shajrong lemne khandau shapo lemne ha lemne ha khandau menum dem yaki lemne shakri yaki na nga utrai wo blay jong me ngalong blay uba utrai wongi mangin thao ya tagidur Mde tang mangi thau dor am ka jing thau dor am ka dei ha jabieng la. Bangi perkat. Si sin bangi la fokus ya kata ka bangi la buop ya jabieng am ba kata ka wan ningkong me ha ka jing em ka jongi kan. Da ki jing na ki jing pang ki jing stom ki jing kordit kita ki problems ki ba perpel la ki da ka lock ne ki kon ne la da ka kam ka jam ne kita ka jing shap ting la ka jing snow trim kita ki jing kus lai la da ka wan kata khamat jongi am kata ka la dei ka blai thau ka bangi thau. Berublay wong ngathot ifi. Ublay wong amno ngathot. Ndai hado vinda thau iti bli thau, benda thau ni itu dur ka dar en tu keti kejat, sipau ar poteli san poteli ru. Fi bin chong tu fi pe ndo kam dei kata. Abing jong fi em lada kata. Kalong ningkong ha jing em jong fi. Lada ka di ka burom na ka spa ka nam gi barakhot. Lada kata ka di ha khamat jong pi ka ba fi khim ta ka ski fi ong an le ya kata ba fi kan ma wi ta kata lada fi kata ka yo center stage.
Kalau kepang pedang ke jim jong fi kata kalau dia beli tahu. Bol beli uang ngathut. Beli uang no? Ngathut. Menom tahu beli tahu ya ladi. Lem ni gadur jong ke ru kebadan habneng sejrong. Lem ni khendau siapa? Lem ni hakaom sya khendau. Apa khendau lem ni menom dem yaki lem ni syakri yaki namba nga utrai bo blai jong me ngalong ublai watut shen. Mde pendem. Mde bendem mde ben mani. Fikin mau bo syaitan ukwa tangi ka wei. Baka jing pen syai ka balai ka long bo syaitan ukwa bo jisu undem bo un mani ya u. Upni ke? Upni ke perthai. Lai tili upni nang kong upni ke bor. Ukas ya kata ke bor ada melak ban lek ni. Lek. Ngatep melak lek. Jisu ngam tre. Kabar gong. Mempuai ke buram. Peni ke buram jom Mempuai ke bor. Peni. Utrai ukentaj ikita barok. Barang bakat do usaitan i no ya ucisu. Wang tagi ukintin ona bala tha. Men syakri tribe oblay jome batangi umen mani. Bakadai kata yangi bangin mani yau trai. Longkat balong jagat bajaha jing im jongi. Ladaki jing duai jongi kilong ki jing duai kabangi la duai lada kamja dap syato mani oblay. Balaong haktin ke jong blay ladan way breu bau tau di job. Ujob udah breu bam mani yau blay. Ini pulih kena kepor ujob kelnong beningkong. Kelnong beningkong ladangi pek kena kedekat ke baar kaya tu yangi ya kita ke jingdon jing jong ujob. Ini pulih kena kepor. Kelnong beningkong kedekat ke baar ke ong. Bat uni lakha nyungut ki kun shenrang bat laingut ki kun kan thai kamut udan kun spongut. Di ke spa jengu galang nyau hajar ki lang brot balai hajar ki ut bat san spa jur ki masidap bat san spa ki kada kan thai bat shibun ki syakri. Bakum tau niu briu lalong ba krau tam nagi kun kari mingi baro ka Bible ke dia tu. Bau Job udah dai shisha ubarus pa. Ujub udai ubarus pa. Udan nadong syadong ki kon ki kti. Udan ya kita ke spa ke pau ke jangu. Bala benanam ya kita ke jingrus pa ke jangu. Baka Babel ke ong ni ulalong syaba krautam. Nagi kon kari mingi baro. Kamut udai uway na kita ki milioner hagada ke por. Baka Babel ke tu ingi hang ni. Kedekat ben riau. Tengi pulih kedekat ban riau, ketien jumblai ke ong. Tigala jaga sengi bagi kon ublai, kilawan yang hakmat utrai, bat usoitan ru ulawan hapdeng jongki, bat utrai ulaong usoitan nang namiwan. Usoitan ti ulai tu utrai, ba ulaong nakabalik syani, bat syawai ha khendau. Usoitan ka ong kumno? Kabasyang lemir ha usoitan. Kalik syani, syatai, kalik lut keleng-keleng. Syaitan dia besyang hajuk ha, dia besyang. Bo try. Okay, ulang alik chani besyawai. But nakabayat syarum syaneng haka. Uyat syani besyawai, but uyat syarum syaneng. Tiu try ulang hau syaitan. Fikir mau ublay uang kumno, keketin jublay kong bu syaitan ulang sing ubakerho. Ubayat keleng. Kamu ubayat seni satai, ubayat syarum syaneng. Udai ubayat. Maka Babel gitu. Tiu trai ula ong hau syaitan. Melakmi tu, iu syakri junga ujub, naba udan. Namar omdan ubakat ma'u khnau ubriu bajanai. Baru babet ubasyepting iu belai. Buat bakiar na kabasniu. Ade ublay, udah ai certificate. Ya ujub. Bat udah sengau sarong iu ujub. Udah sengau kanya iu ujub. Kanu nak pening sefifi ong ni ublay susarong hayang ah. Boleh sorong na mefi. Pilang arta tien. Ti boleh susarong na yang ah. Kidai tang ki kon ki batip ya kene kawai. Lada kidai ki ba yong na ki ba li na ki ba sendam na bandap kemut na.
Kiba lengkot ni kiba jerong kitip tang kinwe kimi kpate kiaro be lagi jong kikon. Ni kumno na fisiong ikon la jong hi payong. Dan men shwa siong tahan rehat do no takyong ni jing bhabriu kan ikon janga tam dan sho. Le si la ban sin tahan re kimi te de kimi kpa te de kpa hi. Ni fiong kumno na. Judan ki kimi kpa ba ben la jong kikon. Sunat adan ba ben ru kikon jopi. Nong ni ikon jopi te ibiet bhai ni. Kim kluit trai. Nong noi kai ni ikon jopi buduna. Duna ma pa kan Duna kun chunga ba biang. Nong kun jopi batakat ba ni takat ma pa. Mdei kun chunga. Pia gini gisngi lai da sho noi kai jayu sa trai kala noi kai. Hai por jungi tai sa trai double. Hayeng sa trai poi school sa kharwet. Ray mentam, ki ie bahagi kimi ki kepala jong ki kon. Bakalong kom juru, bau blay u ie palat yang i. Amen. U ie yau job, bau daya roe yau job hakmat syaitan. Dong mainam job. Boleh berkelan kop tu fi. Minam, yau job. Udai way, u syakri jong ah. Fidenam ki syakri jong blay. Skri beriu na. Election la jan. Dan kita tiat 10,000, 9,000, 10,000. Ali skri no. La di no klik la jong. La di no jing la di marau no senam berasan senam. Filik skri beriu na skri belai. Baduk te pastor. La yu dan ba ai tu cip kecim. Bank account fi kat no ngan tap mangamo. Siasa. Tatangan san ngai fang mo. Tap jelang, nomor tap jelang fila kalam marau tat. Kano kador jong fi. Kano. 10,000? 4,000? 1 crore? 4 crore? Kano. Dondor na. Tiat no du zero na fi. Kador jeng figure yang pelat. Lada lum ya keksiar ke rupa barok jeng dia berthai ke sepak po. Si jaka lum si jaka empala bantiat dia pi marwai. Marwai mong sibun. Tangi pi marwai empala tiat. Tadau judi tat ila dia. Amen. Ladap hidup. Kibaduk kinong. Lada don hau try kan. Lada don marwai te kerduk sa duk tat. Meruspak leno Shania abet tang haki breu. Dan kam ke ken mau abet ba MLA. Ngalai kata kham tam sunong kendong. Nisnai gi nong mikmat jungi bopli. Di por school alipan by school by coat by uniform. Ter. Pang lalipan bay dawai, pan bay kali. Yok hon lipai ban jen sop. Ong emang beli pen kang ane. Lalu pen kang manga dengan ai kan? Pen kang mano wan pan jen sop nano. Mendai kata. Dan ski balang rulong jeseng. Lipan bay ni kinong mi kemat. Pan syuki, pan pandal. Pan by sound, you are able to play. Judan por ban kemit ki kemat syal ki lom. Kemat te syuburi obat. Marpet sejurong khosok khrai ablai. Hab duai rasis ngi te yo nam yor kata da ba pe syuburi piam kloy. Tadi hing ta dalak wai ke jeseng mla ban ai burom syublai. Hab ai burom ngetang aba ala ai kum tas te yi. Oh, ngetah ngeba, ngetah oh. Ublay say, show me last but not the least. Pitharai ublay, bitar, thun. Hansaka ban wat you brio, long bala tem yo tau brio. Uba pan lagi brio na bushania agi brio, pelong ita ke sangti.
jing Arab. Boleh thut kum tahu jadi beriu boleh long belatim nak pas lah. Mami long belatim ya mia. Ulang kum tahu ding retem. Bodan hapok ke desert. Budon priam ka priam tak don ni. Tambah dan selam dan sutur kong mi rau ubadan mi tangkisia akibat har kamu ke jingim ju tahu beriu kalong mi batar terkong rau dan ujub udah usyakri jangan belai baru try udah snow sarong nak mentah jangu Omdan ubakat mau kandau belai udah ang omdan ku mau kan mau kan ke kandau. Terang ku amno im kum im job sa. Amen. Ngadai sya syukri jong belai. Sisangan im ke jing im bau belai upai yang undai ro atat yang Amen. Belai unda sarong tat yang im ke jing im kum bau em job. Udai usyakri bakak babel ke ang omdan uba koma uba khandau ubre uba janai bat uba bet ngilang nem ki ba janai la nem melong janai ni chilong bre tu dunat tu stor lem no kum thak it kum tu mal mala te kum pej itu film dakat kendiak kum nor kum plot ki khmat hey uji suang kum bok pa jong long bajanai tolong mapiru ki bajanai haga jinglong jingem baro amen ubajanai baro bokum no ubabet pi bet na ga jingmat jongfi blay ai ani udah ai kenika jingero atau ubreu becanai ubabet baru ang uba shepting yang shepting ni belai shepting tang habadan yabun tentang ibreu shepting tang haba yadan yabun dah henry habadan marwaim jutiang le pop bet ki pop beri ki dan be boleh sei tau boleh mi ki pop beri Wong try, bau neu deu breu bau sheptingnya. Baru bakiar na kabasneu. Udairu ubreu ubakiar na kabasneu. Syaitan ong hang tao ong. Syaitan lai thu try bulang ujub shepting you play klem dau. Hatu shepting me klem dau. Mar bakadon ka dau shepting me tak dau shkri me tak dau long bajanai tak dau long babet tak dau long bus. Biang na dong syadong. Mar kadon ka dau de. Kaya kita ka dau. Namar wong syaitan memem simla pelong ke jingker saudong ya bat saudong ya ke ying jong ong atu belai memem dei se ma me ubaker saudong ya tak ada dan balak ban keta ya me ker ke ying ke jong i kon ki kti tading ta ke jing pang kamwan ke jing stam kamwan ke jing ke jing le ke man namar ba melong ke jingker te melong ke jingker kamu buat hi kan mau gini ke way bau blay uday kakan ro na kamtajongi amen de ublay ubaker yang ngilong ku mengilong mentaro ke de jingai ke jong blay bau ker yang ke jingim ke jongi ke babel ka hang ni namar de ublay ba pelong ke jingker saudong yangi ba saudong ke ying ke jongi ba saudong ke baro bau don keleng-keleng, kamu lada don ki jaka ki buta, lada ki don ki business keleng-keleng, de ublay, ubaker, ubaka, ubada, ya ke business ke jong job. Kim feel ki business, ki bianglot, namar ublay, uka, uda, uker, ya job. Baka babel kong, melakerku yiki kam ki kti jong ba ya ke spa, jong kalaroy ya ke khendau. Melakerku leteu. Takum no ba unam mane me, takum no ba unam shepting me, takum no ba unam shakriya me, takum no unam long janai, takum no unam long bay. Namar me melale bah pala deu. Namar melakerku pala deu ba udan bat me ker me da me le ki kamba. Takum no unam shakriya me. Takum no unam shepting me. Pat hang ni usaitan. Uang.
Henry tura te ya laga keti. Batu ketak ni ki barok kat baudon. Tiu kentak percaya me. Soitan wan manong. Weng no ne tagi jingker jingda, weng no ne tagi jingkerku. Sapet ne ujub unsa tim percaya me. Unsa long percaya me. Kababel kau hang ni unsa lem no. Unsa kentak percaya me. Sapet. Sapet ong soitan. Weng sapet. Kababel gitu. Try ulah ang soitan hakmi iki barok kat kibadon haka kabor jong me tang halor jong uhi warra lag kti kumta usoitan ulit mi no na khmat utrai pi kwa bem bau blei untut ya u job usoitan kwa bem bau blei untut yangi Tarau ke baca ke jim jungi usoitan kwa bite ban yoi bangi ngikran persya yo blei lani bangin dan daki wei pat ki blei kenang bau blei untut yangi tadi ta kwa ban bu ini ke jingkli hatungi syakri yo blei tang ha kapor jong ke jing biang ningi syakri yo blei wa kapor jong ke jing ningi mani u tang ha kapor ke jing suk ne Kababal ke tu ingi hang ni. Bakumta shipang kababal ke tu lawan kita ki nong ya tu kita ki syakri ki jo kumta hi ki lawan soitan mars nyo ordaram the implement mi dum dam ya kataka ka force ka jong ya bor jong bulet upai ki nong sabia ba kita ki nong sabia ki wan ban luti ya kita ki merat ki jong ujob kababal ke tu kadkhot bakhat sao ka ong hang ni kalnong maningkong kadkhot bakhat sao Tiu lawan unang ilam ketian ujob long ki masidap kidang lor ka kada kidang imam pelangajan bagi sabia kile tur bat kile kini no yaki syakri ru kila peniap de serti wa ilam batang mengawai beriu ngalat em mania tu ame kat badang wan utawai bania tu sawai daw lawan bania tu job kenrat jayu pat Uni wei ulong menbau ni udang keren lawan sa wei pat bulong kading jong blai kalhap na beneng bakala thang ikilang berat badi kita ki syakri kila bamdu yaki bat stang mangawai beriu belalaj im bani tu ame sa wei syakri ba arwan haka jo ka parhi ka problem kawan kumno lang berat la inglot ha la satu itu ki masih dah ing sugilang berat ha Empat kut kektian itu tahu baar lawan sawai deh menbau dan keren lawan sawai parulong ki kaldi kil perlong lai teli ki kenhon bagi latur syakiut bagi la keni no yaki bala penyap ki syakri ru bagi serti wa ilam basastang mengawi beriau lalai em man yatu ame lawan ki kaldi bagi latur itu ki ut barok kawai hadin kawai kataru ka sulong wit dan dei badan break ka sulong bi hakaju kepor Yaki baro. Kadkhot bakat pra ong kat bagi kita ki laingut ki wan ya tu lawan sa wei par basau ong men bau dan kren lawan sa wei pau long ki kon chen rang ki kon kente jeme ki nang ba mi dia ki yang men jong ki hakmi ka ler ba ka naga riklau ka lawan bakala sho ki saudong ka yeng bakala hap halor ki samla bakila yap basatang mangawai breu balai em man ya tu ame kumbu breu try fi sngo kum no try la da ja kum ta Fisngol kum no try. Ujub unang praise the Lord. Ha? Fisngol unang yaro try. Ujub try un pu samar kia try. Kumbri un sngo kum no try. Ha? Angai ukelon Hamadan. Belas ngusi uyam. Mendadi tang bahasa tu kita lagi. Merat ki jong. Rekam tam barok sipongut haga juk kapor kiyap. Ladadon bayap na yeng kam tam lada ikun jong pi kidang samla. Lada kiyap no kensan. Namar ka jing mensau. Ngalai kikmi kikpa. Namar ka jing du kensan ka jong ki. Yala ka jong ki kon ngai kat no. Ka kata yaki. Kiam, kilinyar, menang bah, menang di.
kita tang yong dan ru kita tak wat sudu ke jing kata ke bor perkat ke jongki dan kita biet ru mark shulong kensan kata ke news bukun perang sngi jongki kensan kawan kata ke news bau la klat balai accident lani usdin pasi uyap kayap ti kumu beriu tengah terai dan weiru bonom ketang ni bonom jaumat ada na pedang jofi kimi kpa yap kon dan kibe yap kon dan em ada yap namar bapang lai ibi pang pang higa mensiam balapan kre ela diru le se ini kon inam dan show inam sa Rewala kataro kamen sim kadang kanutam habaja kumni sim step kita ong bye papa bye mommy sa shipanggawan ke kubor baro shipau ki yap katang kamen sim ngasutanat ke khot ba arpo bor ka ong onda kum tau job la yeng bola kat ikla jankop bola khi la ka khli Baula hap dem hak khendau. Buleleyo. Baula mani. Ukat dia lagi can. Kani expression jong kajing ketang. Jong kajing pat kata kamen sim. Kajing snow si ukat dia lagi can. Ong ni. Uki dia lagi khli. Mdai bau tim no yo blay pat. Mdai dem ba ulam mani yo blay. Soitan upet. Re. Ngalamut bu untim no ublay re umani penban. Umani penban. Badeng ta lapha so kita ki. Ki parlok ki jung job ki wan man ong yu job mela le pop mat. Ki wan man bitar yu job. Namar ba shwai kata hadin na tau soitan ha bau yi bau job. Hot umani penban yu blay unang bitar syusyu. Bulay ya kendo yu blay buduang mela ban pensitom yu job tang mai kamen sim ju wat sim. Badeng tawan ra yu tok jauh ba krau job wat la kata. Tia ru kawan kan san hakat ka miet ngamudur. Mi la kami tok jauh. Ha banang tia. Mdi nganget bom di bu yo tia lengai. Henry namar uperkat. Ya ketiga gay baro. Hoi usngau si agamen sim. Tangba shim lalep. Shim lapai dien na ublay. Henry shim lalep. Persya ya ublay. Henry udan ha kata kamen sim. Joka jingero ka jingmani ublay. Kensan mi sekito jauh. Baro shirinieng. Mi sekito jauh. Tiar nang syo. Pongjai nom long syo. Dan tak jauh na jing syong lang kumno. Syong rumnang, le rumnang. Ujuk barok syen yang mudur. Nganget ki kejat jong uru kimi tak jauh. Ani ban yat rumla syo. Kajing selang, kajing pang, kajing hadu kata tahu syaitan. Wong be ini tilak tim benda te, ilak tim. Maka babal ke tu ingi hang ni. Kedekot gelenong ke baar, kedekot ke bekendai. Gelenong ke baar, kedekot bekendai. Kani ke tengah ke jeng ujup, apa kalau iu ujup, ulah selang kani. Kababel ke angkum no. Ini pulih kani ke por. Anda kum tak ke tengah jeng kalau ong hau. Mei ne kat taru. Hala ke jeng janai. Tu kentaj no you belai batu yap aftat ke ong. Curse God and die. Tengar kalau isnai you job. Makaro kalau don kita ke jingkang. Dolut senduk baro samanta uni pangkat ni umdai tang ba upang mau. Habo upang mau ke tengar ke panglang. Sidan bapang hayeng. Umdai tang bapang tu nong pang re baro ge panglang.
hab li up hospital lang hab shed jalang lek aten YouTube bapang hab yarap YouTube bapang don ki brio ki sange no wat ki jing treru namar badan bapang hayeng ka jing du nong ka bakrao badan jing pang hayeng nganget bagani ka tengaru nalor kata ka jing sosi nalor kata ka jing pang ngalene kata ka jing bankia kata ka jing sosi ka jing tang jing so ne ulok upang ur chi ur lesi ani man kemele ane man kemene ne ur chi ur ni thia rum yo thia shu yala di mut thia uni ane man kemene to pe sayang ana ur kelas selang yala di ru tem na yu blai but to yap no senan me kum tur lab ha ka ba yap ye me do lut ki baro rengas ngutenat ba ujub wan su ki perlok ki ong ni ma ka ka pop jong me kum tam ta bu me la le pop si teng teng em wan jing jin jaram ki brish kino le pop yum fi fi dan pop yu ri ti thu no upop ngomong dong ujub habaki kilawan wong em mdei mangale pop utip yala di ba udon ka right standing with God lene kata ka jinga dei ki ju ka bet adu blai utip ya ka nongrem la jong utip ya ka jinglong la jong bagane ka de ka wei bang hap ban sngo thu eladi ngilong ki ai hakmat jong blai teng im su thu eladi tip ngadi ba pop na sin la da kliam pisngom no eladi dong pastor ngi te kom ta ba pop om fitigina fi pop pop em na pop pa siya no ni pop ta poi du chok sngom ta du chok ka diskulan sngom ma ka jaka ka best pal ni julong so easy banong ni poi du chok banu chok la kwa ban mi no nang to pi pat bong ni de chu du chok dagi soi dru ki sngol nga ban du chok yong ni ngim tre ban shong hang ni fiken mau utu bapang po gadara dagi soi ya ka ba ki kerpat yu jisu yo jisu so bhai wat pai ste sa du chok pai ni ste ki sniang mar ki soi dru ki da sngol nga kat ki soi dang nga ban chu du chok so breu lai tani tangi hab ban sung thu elde ngilong kumno baru blai ngidon kanong rim ka ba kumno baru blai ujub usung thu elde bukul mele pop yu blai kalawan dan sidan telam si telam ka jingkren naki tengah ka jingkren naki paralok ani ka babal ki thu yangi henry ujub ukren baru ong ni ki kentien ngasu i ujub Job kat kendai kini kat kaba arfusan wong Job kat kendai dekat arfusan ka Babel ka ong tu puli dekat arfulai terter ka ong benda tho mentai ka ketien jonga benda tho hakikat badau kulam nar badu kisisa ki muddak yaki hau mau siang junam henry ngatip bau nong siu spa jonga uim bat baun yang no ha kabak haddu ha khandau wong I know my redeemer lives ngatip bau nong siu spa jonga uim fitip em utrai uim fitip em utrai uim tade hing ta kwa banong ifi ngam tip nang ni sekhamat kan jayu yang i baro ki economist jong ko perthai ki start ki ong bai 2023 kan wan ka economic recession lemda kumta kan wan bai ka thma nuclear war pinle amno lada kam kut ki recession kan wan sha ka depression ka mut aga ka por ka pisa jong fi kam dei su ka jong fi Pim laban say bisa jong fina bang.
Katma ka badan mentah khmat. Kam dei katma ka bayele si Sia Putin ya ke Ukraine. Rei katma ngasngo ka plan jong ka long. Ban pentelot ya kiri Europe. Bat ya ka perthai barakawai. Namaruni ula don lupa. Haktin ke jong blai ugok magok usim jong ka rush. Uban yele ya ke Israel. Tading ta. Aku apa nong ifi kene kesngi. Wadai ru kita ki ken wana khmat jong pipat. Ni pastor ong bagat sawan ke recession, bu recession. Kan wan ka jing kerdo, kawan jing kerdo la tieng. Bon sin Gibril, ki tieng namar badan wa penting. Bagi jing tieng kadan be khmat. Hadu man tagi sngi dan Gibril bakelinga, pastor ada hari babahana bas niu na. Oh kata din por mendai kata. Dang keli yang udah babahana bas niu ngiting wi pastor. Oh ngalada penbaptis pi. Kata pastor. Siap pet mo. Ya ka badai ban lek. Ya ka badai ban siap tieng. Siap tieng ban ya ka bam dai ban siap tieng. Ko am nang fi ni gasngi. Dal gising kita nak khmat jong fi. To ai fin long kum long u Job. Wat ap reng gising Wat ap reng gising le an reu bu nan kong bi u blai. Wa ngatep u blai jong awem. Amen. Ngatep bau nong penem jong awem. Bat fin kan mau gini kowe udah keren si sayu blai wang ablai tu pen pau no LD hanga baru blai wan hau tau wan baru keren yau Job wang me batai me nga why u klem tim you blay reu keli jikli you blay baru blay wong meladon se aga por bangala thau gini ka perthai haba gini kon jonga fila ampuli kata nakalendong ka balai pupra Job lai pupra kani ka dekat ka basau u Job u keli you blay baru blay u keli kala Yau Job. Kedekat menengkong tengah ni pulih dekat menengkong gaong. Anda kum tahu try la pai ketien au Job na peneng ke eryong. Bau la ong, wei ni bapendom ya kecing perkat di ketien. Klem kecing tip. Tu penpo ila kesengkai. Te kum urang ba nabangan keli me te me tu ya tu hanga. Medon hai habanga ngala seng ke nongrim juga kendau. Dia tu lada menang ya ke sempang. Wei bula pentikina ke jing tau jongka lada metip. Wei lani wei bula ringsai halor jongka. Halor ayu bula pen scam ke nongrim jongka. Lani wei bula bo yo mau dong jongka. Ha bagi klor men step kire ruailang bagi kono blai barok kile risa namar ke jing kemen. Medan se me ha kata ke sngi ya ke bangala pelong ya ke nega perthai. Medan Job car usngap tat badehing ta ladangi pulih Job sapuar kedekat menengkong Job wong anda kum tahu Job la yatu au trai bulong ngatip pemelak benle ki barok Bat ba omla ban kang ye kono ke jing temu jong me. Wei une bo pendom mi ke jing perkat klem ke jing tep. Wong ala keren biet. Renga tip ye kene ke wei. Memela ban le ki baro. Wong tip memela ban le ki baro. Bam don ke ke bala ban kang ye ke jing temu ke jong me. Kata ke dei ke jing keren ke jong Job bo le itu sisa you blay. Bo blay ulang utaken. Baik hei kabau latmu haga jingem jongi unle ya kata. Amen. Mdan ke kabalaban kang ya ke kabau blay latmu. Buneu blay bangi syakri deu blay babah. Mdeu busneu. Upal habau syakri u blay shisha lawan ki jinge le ke jingem ke jo. Nengkong day mau pa pristam miki kristan reha ka bakado day mau par wisha pensam kelah kita henrai simla phaidien no blai ya ka ban syakri yo blai
Kababel ke tu ingi Filipi ke nong bakat we, nong basau ke dekat kat we. Ke tu ba ka ong gum ni. Filipi sau kat we gong. Banga ong syapang ke jing sngau kerdu namar ngalanang haga no ke jinglong bangalong haga tahi ban sngau hun. Wong compare lalanga paho lani nga kerdu henre ngalanang ni kene gawe bangan sngau hun hagi ege baro. Amen. Barwang ngatip kumno ban penpo ban ngatip kumno ban sngau dap kerhai hagi ege baro ngalanang ya kita kabut ban sngau kenang ban sngau tengan ban sngau dap ban sngau kerdo ngala ban le eke baro hauta ubo pensyat bor yanga. Amen. Usyakri be oblai. Pada kijing jenjar ke bau ya kendo lada de we tu la paidien re upol na maruya dong mensim si shangi i ke satar ke jong o ke babel gitu ar korin ru kelnong menriu ke dekat besau ar korin lenong menriu ke dekat ke besau kong henry daga bangi pen ishna ya ladi ke baro akum kinong yalap ki jong ublai haga jingya sha sikat day hagi jing jenjar hagi jing kerdu hagi jing shipa hagi jing sempat hagi jing saset bendi hagi jing kenwen hagi jing 3 minut hagi jing bom yot thia hagi jing syak jing it hagi jing snor hagi jing tip hagi jing syak slam hagi jing lesbon how men sim bakot hagi jing it klem arsap bunga it be you try klem arsap bat ladang adai ban syak igini ki eke baro. Amen. Tadi kita lalu nak pedeng jong fi kan dekapor. Fi don dekat jing kelak doai. Boleh klem jubau. Buat nom sungguh ketang ni boleh. Amen. Pipang ngatip bau boleh udan. Unong penim jenga udan. Pipang pisitam ngatip bau unong penkia jenga udan. Ong kumba ong ujub. Sedang bandem bat ban mani you try namar dei mau ubadai ban yo ya gejing ro gejing mani wanum thut you blai maru blai yo bu thut no habangi bu no gejing neng kong ban ya ha gejing em gejong hi bu you try neng kong mani you ladawan gejing jenjar gejing kerdu gejing em gejong fi Fi plan fi temu ban long kum ni lada kamlong ya ro you try. Fi plan ba fi la mudur ba uni khon long kum ni lani kan ka kam kan long kum ni lani kan ka jing trai kan long kum ni lani kan ka sngi kan long kum ni lada kamlong ya ro you try. Money you try. Kam money shu ban. Wadai bu soitan un thap kti ya pi. Nong pe ni la phai dien. Bom de bu thap kti. Khmat jong fi thap kti khmat jong blai. Hong pe inilah paidian. Fitip ngasngo bakadan ka competition habeneng. Lau tau brio, usyakri ublay, ne usyakri no yagitagi aka. Kibalong ki jingkar ku. Lane upendam no el di hau syaitan. Fitip kadan ka competition. Talada pipi mani bi ublay padeng ki jing Fitip syaitan na mi sipet sila. Injo is low. Syaitan. Joe slow. Lada pi yaro bi obleh pedeng kijing Soitan ong. Upet jam jaka bo pi pin le persya obleh de yaro aman soitan sile. Upet obleh pet. Tofnam ni pet tofnam. Ka tofnam ngene pet soitan pet penhek mat jome pet. Tofnam soitan. Bakla pinga unong ngalakum bakla mga jiet ini beliau. Andre ladapi. Pi yang persya no yo blai. Soitan ong pet mekerku ni pet mekerku em syua usyakri em entah malasim no pe ni la phai din na me blai. Jauh slow kan mama. Fite utra sonsi. Bo soitan un kemen. Badai tang kwa banong ifi long kat balong jagat baja. Ngidon hang nem de bengi syakri u blai ban yo ai na u. Ngi syakri u namar ya ka ai ka ba ulong. Amen.
Lada don nam don ru. Lada long nam long ru. Andrei ublay usahi ublay. Amen. Tadi kita aku abang ngi fi lada. Wan ke jingpang aku abang ngi fi. Wat jubu ke jingpang akmat. Dan jingkerdo dan ram dan sya. Ke jingku selain ni entai usaitan wan ra ki kon ki ti. Ke yeng ke sem ke jong pi. Ha kita ki business jong fi. Ke berkot kita wat juan ra akmat. Bu iki sedien. Ang saitan sedien. Bu you blay akmat. Ngan mani you try. Ngan mani you try. Try. You are worthy to worship. You are worthy to be praised. Madai memel try bodi ben yo ke buram ke jing ro baro. Manga sngo ni ke jan mi. Ada don na pren jo fi wan ni ka fi ong an yo jing pen khia. Rai ong try. Ngade ben yo ya me try mdei ke jing pen khia. Ngade ben yo me try. Oh ngam dei banga wan ha ni ke jaka bangan yo. Bo me men selfie ke problems ke jonga. Nga wan ha ni ke jaka. Mar nga don ya me problem solver. Banga dei ben yo ya me try. Dei ma me ban solve ya ka problem ke jonga. Dei banga siwan ni ban suyo tangi kita ban su laj na ki jing Nga wan ban mani me. Namar me long ublay ba kraw. Me dei ma me unong penem jonga. Ban me banga tip me la ban le ki baro. Bam dan ke ru ka bala. Ban khang ye ki jing tmu ke jong me. Mdan. Tadeng ta bo blay ha bo lo snow ya ta ka tien nau job. Ngla biang me soitan la biang gat to. Bum tahu blay sedang men bless you job. Kan no? Arsya. Setiap nam hadir ukha ki kon. Man syal asi ki sendum sendam. Dari ukha ki kon hadir ki balong kum ki model sudah. Sinrang lo jeng. Kan thai ru au ba jeng sudah. Baru blay dah kerku arsya. Tadi tahu blay ulah ban le ka ba arsya ke jim jong fi. Amen. Kata ka dei ka kam jong blay. Kam dei yang man batai blay. Apli to kerku se yang ah. Terus batai ma pi nga atip em ngai fi. Bila juk mudur kelung la jong por badang kha. Mami ajan sop yang ah. Syong sa kelung dang kha um ta. Ani ngaku adut aidut. Kami ka atip bi. Marsya man kha tu kelung la tit tu karu. Tu karu dah. Labu lupa jan sop tu. Syua man mi nak kepok karu la dap don lupa jan sop la dap don lupa. Jan napkin la don lupa hagis la don lupa juti la don lupa tupia la don lupa. Kelung syua man mi la don lupa. Praise the Lord. Syua pindan si pertai syua pindan boleh la pen biang lupa fi. Mau di popa dah. Tak tahu juk selai. Amen. Tadi kita syua ban khat kelung ru la dap don lupa Johnson's baby soap, baby oil. Ki la thit lupa ha. Tak biang lupa. Amdei hadu dah lakha. Ni liwat thit jeng sop. Ni ai mitar. Don try boy long kumta. Dis tang kemi kupa babit ta te. Stang kli. Orang kan sana sabun. Don kam sabun saya. Saya kumpunyang. Kumpunyang. Saya kumpunyang. Kapa kumpunyang. Kabalik kumno karong yu. Afi. Tadi nak kuat menoi fi. Wajib keselai. Ya kecil im kejong fi. Syuaban kai fi boleh ada penbiang lupa tip top. Ada teman ada dayap. Wang nado dang kha tu wang. Doi syuaban nak kepok lebih tu fi. Nado bala pun nado bala. Nai, lebih dah nak kepok wang ngalakit ngalaba fi. Wang ngalatip mengat. Hado jilong teman. Hado dah punya uli ngalatip mengat fi. Marla pelong fi ngan pelat je fi. Bangan kit ngan bah fi wang try. Dan kam ingin kuslai. Kami di mana lek long tam mendan biar ke presiden sekejong belai. Bengin mani mau di kupaha jongi. Bengin iya ju. Walau dangin padi iru dangin iya ju. Walau dangin padi iru dangin nget ju. Bengin dan ya tak jingkeman kata ke jingkeman am. Kata ke joy, unspeakable joy. Bengin dan ya tak jingkeman ke bamlaong. Marangitip bengin long kikon kejong Amen. Iroi try. Tung yang lang nak kejong ini kepor. Ngin aingu yêu blay. Hallelujah. Bafin mau gini kawairu. Bau Jisu. Ukon jong blay. Mauru klem lat. Nagijing janjar.
Kat u Jisu kon jong blay mauru u klam laj naga jin janjar. Rei shimla phai din no no blay. Wong itu kikin tin ka bakhat du wong. Lada kalong ka man jong me. Lukas arfu ar safu ar. Wong la kalong ka man jong me to pelaj no ina ka khuri na nga. Rei ka man jong an rei ka man ka jong me. Kulam ong lada mem pelaj ngan phai din no. Rei ong ka long ka man jong me hanga. Ka jong me kan long ka man hanga. Mdei mangangan le la ka jong ka man. Ngan pendap ya ka kami mekwa yang abangangan pendap. Haleluya. Jisu usya ya ke jing sya bomdan basya nganget ke jing sya jong job kamlong i em baninu jor ba ke jing sya jong Jesus Christ ka ding pna. Bagay kata hagan ka sngiru ya ka bangiyo bentana ni kamit. Ban kan mau ya ke jing sya ka jong try. Babangin kan mau ru bagi jingwan ke jong kala hajan. Khat ke praise worship team ne ka por. Ngini rwai ke jing rwai. Ngan kham jeliu. Ngan ngam kham jeliu. Hallelujah. Thank you Jesus. To ai mình ngâm khăm chân liu, hay cái chính ít cái chung yêu trai, cái chính kỳ lạ bên đơn, cái chính lệ kỳ lạ bên kia sau đông cái chính em cái chung ý, cái baro lệ si cái long persya cái chính em cái chung ý, rồi to ai mình ngâm khăm chân liu cái chính ít yêu trai, hallelujah. Ngâm khăm chân liu ha mi. Khăm chân liu ha chính yên trong biệt thoại ngân ngân khăm chân liu ha mi khăm chân liu ha chính yên trong biệt thoại ha chính yên trong biệt khăm chân Hai dien no try. Bagi ong lada ublay udan balay kane ka jing jaga wan jaga jing nga. Balay bo blay ushim no yukpa jonga. Balay bo blay ushim no eka kmi ka jonga. Ne balay bo blay ushim no ine kon jonga.
balai bau bleu shimna ya kata ke cingdan cingem cenga mon ki bleu ki phaidien no blei namar bagi doa ai ha ke cingem ke jongki ki phaidien bagi ke tat no sendan yo blei aku abang ya fi ke skiu syaitan utrai jor man pendaut ya fi lene man pen artatien wat ya kata ke cingdan ke jong blei blei udan unang penemu im wat nam artatien mani yo nang kam ie chu yo haba ki jing jar ki wan nang kam ie chu haba ki kita ki jing ki wan mani chu yo double come on hallelujah mani yo how men save mani yo how jing si sha hallelujah Kating itong ni Kam trong ban yaki Kating itong ni Kam jiliw ya du Kating itong ni kami ya Kino mani ke shisha kin mani ha men sim pada ke shisha ba ngasno ke men sim kre fi mani yu troi ha ki thle ndai sho ma phi kata ka do ke jong phi ka ba mani yu blai ndai tau men sim jong blai ha po jong phi u mani yu blai ha men sim bat ha ka jing shisha to ai begin ya mani yu blai ha ki thle ngin mani ublay ngin kran lagi telit ya pilayo lagi telit sedang man kran lagi telit ban mani ublay pinruah lagi telit hallelujah oh re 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 sera ba sera sera oh tahile lahile Jehovah El Shaddai Yahweh oh Hallelujah, Moses was right. Hallelujah, oh, read it, Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord, your presence is your man, nego try. Yes, Lord, your tingdon is your man, nego chaka. Bakat bagi nang mani, nego try, ko kanrat. Bameme yale igi tmagi jongi go try. Ngingem bo sho ya katmaga jongi hakmat. Try ngi bo ya me hakmat. Mat dei ma me ba yale igi tmagi jongi. Dei ma me go try ubaka ubada bo sumari ngi. Dei ma me go biang ngi. Dei ma me go try bo i ngi. Ngi mane ya me raba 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 re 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 re. Hallelujah mane uble hallelujah I would say. Hallelujah hallelujah. Kating
Gimana boleh hau mensim? La pencot ya kilengkor jong baman. La pencot ya kilengkor ke jingpang. La pencot ya kilengkor ke jinggerdu. La pencot ya kilengkor jong gata ke jing syating. Ya kilengkor jong gata ke jing sautrem. Jingpang ayu. Kansar kalau doa kan egeski. Kecingpang, Kilmar kan doa kan egeski. Nama habang imane hiu try. Kecingpang haban kenria. Habang imane hiu play. Hawa mensim. La dikot lot ya kita. Kiai kita teh ya pi. La pelai lot hagan egeski. Haralo yang imane hiu try. Imane hiu try. Wanang fokus sa kecingpang. Fokus sa unang penkia. Haralo ya. Oh. Kacing trong nề khăn trong ban ya kilo kacing trong nề khăn chưa liều ya du kacing trong nề kami akan apa kancing trong miệng yang ada. Boleh ke orang yang ni? Marmen akan ni ke healing festival. Niyo shibon kita semua. Ndai hadok lah dawai pastor. Mereka bandang worship. Kibri ki bedekok kiat. Tiumar upat. Hagapor bedang worship. Kikat kita ki jingpang kidney ki kia. Kibri ku syate agi kisot agi drugs yok jing pelat haga jing mani. Kai shibon ki jing te aga nega sngi lalat naga jing im ke jongpi. Lakom soitan. Kidan kita kikut buat jeng ki bakom ya pi. Ke medical science kamla aban pen kia. Hendrain habar pi syakri hau mensim pada gajing shisha la dikut lut barok ya kita. La pelat ya kita kilengkor barok na pi. La lau ya kata gajing te barok. Haleluya. Haleluya. Bar pin mi na ne ki brio ki bakia. Pin mi na ne ki brio. Ki bio ki ching light lut. Nama pi de ki no mane ki jong trai. Haleluya. Pi na yeng mane yo trai. Mane hau mensim pada gajing shisha. Dia akan kembang ke jong belai. Haleluya. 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 Ina ingo you try ni ke por minta. Ya ingo eme ko try. Aingo eme ko try. Melapen kia. Melapen light. Try. Ngin mani be yame. Ngin yaro be yame. Laga long kal balong jaga baca. Memang long nengkong agak sih ke jongi. Nyango eme ko try melapen kia sibon agak negasngi. Kadonot kabamang lapen kia. Kamen swim kabapat la subspan agak negamir. Ki chingpang ki baharukam. Ki tumor ki sis ki fibroid. Ki laja ki ladam. Chingpang kanser. Ulcer. Ki doklut barok. Haga gerteng Jisu. Haleluya. Kijing sate syako magi drug sa kakiat. Lagi borau ria tanglang. Kini ki bor ki bakom barok sikata. Itu ki ksot ki baladon bor. Ki lapat. Ki lami. Aingo eme ko try. Ya aingo eme ko try mengi syakri me ublay bakrau palat. Ublay badan bor palat. My Redeemer lives ublay jangau him. Mga tip ublay jangau laban le ke baro. Bom dan ke kabalaban kang ke jing tu ke jong ublay jangau. Hallelujah. Hallelujah. Aku tengok Jesus. Amen. Amen. Aku tiba jam show try. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Right, we getting right.
chính yên trong miệng cầm trong ban nhã kỳ luôn ô Giêsu hát chính yên trong miệng cầm chân liêu nhã đủ hát chính yên trong miệng kami arman ya Kajingit ke jong metra shisha. Kalau kam krau bani ke barok haga jingem ke jong igen. Ni aingo ye metra yang ni kapor haga teng ke jong Jisu. Amen. Ni lak ban shong haga ni kapor. Ni aingo ye ke jing bam bangi yo haga ni kapor ke bamenta. Kata ke jing bam ke bakenjaman sim. Kata ke manna bangiyo haganika miet ke nei pastor ngi aingo yu trai bat haganika por ngi ne poiru shakwei ka benta jongane ga jing shakri haganika singi bat kare ga sin ka banung kongru ni yo benta ban yeshim naga miet ke jong trai ban ngi aingo yu trai haganika por ka benta ba kade ka jing penla ka jong trai i pastor ila judoni ngane ga dono la slembha Hari kani kesengi ke bau try ula bau ken, amen. Kani tu kani ke por kanong ye fi bangin pai ya ke ke bau try ula le nak benta jongi. Lara kamdan kamit ke jong try kanong ye fi ngin chuan hau try tam bangin dawan au try ba un le yangi, ba un penkia yangi, bat kum ta ter. Hari namar kamit ke jong try. Ni pai biang ban kan mau ya ke bau try. Ula le nam ta jongi. Baru Paul Ukraine yang ni bentang ha kastis ki nong Korin ki badon ni ga Bible. Nakar pat pilaban plate lem bat nga. Usdang ban hikai ya kini ga bentang na dukal nong ka basipo. Haga nungkong nong Korin. Kaya balang nong Korin ke don South Li ke jingtuna haka. Baru Paul open bet yaki yakini barok ke jingduna hakini ki artli ki chiti ki nong Korin. Kebanang kong do ke jingduna haka balang nong Korin kadai. Ba uwei usngau krau ban ya uwei. Haka ba kenjaman sim. Uwei uong ngala kata snem la syakri. Baru uwei uong kata. Bat kadon ke jingya pet po. Yu bangit ubadang sedang bat yu bangit ubalak hamrim. Namau ne bangit bak hamrim yu badang sedang ukain kena bet. Kadai kata. Banamar balai barok ki kwa ban peni. Yaka spiritual superiority memenu balong kam krau. Baru Paul upan bet dia kata ong haka stage kinong Korin bau blay ula jet dia ki babet. Om ya ki bastat. Namar hang to la kala mi ki babon ki jinghikai bat Paul upan bet dia kata. Namar kadon ki ong bangidei jong Apollos don baong ngadei jong Paul baru Paul ong mana badai Paul mana badai Apollos. Bangin sutho bau dei utrai haki barok. Bat kabenta ka baar hakani ka balang Korin ne kani ka shnong Korin kadon kani ka jingduna bau banget bat para banget ki shrut ba bakimedon ya ka jinge suto jingmot bat ki ele kum no ban penbet ya kata ka jinge jongki kilet ban ai kiss kilet ban yele ban ai ya ta ka kiss nganong ye pi ban sha bi sha hau banget dai kata ha ka stish ki nong Korin nong ka ban rio nong kong Korin rio Ukraine wang pimtep ko para banget bapin ya bishari ki angel. Balai pat pi ya ra ya kane ke jinge ke jong pi. Balai pi don ya ke jinge ma pan buram ye wei. But larang apet kini ki artli ngapet hado mentaro kadon ke jui. Ke jui ngi don. But ka benta ka balai ha kane ke balang nong Korin ke dei ke shongka ka long pathar palat. Kata ke jinge shongka ka long pathar palat bau Paul udah penbet bakumno ke jinge shongka bau bahok bau banget undai ban songkha baru banget bat kumta ter uwan ra ya kata dia kata arkorin re wang ubahok udan singe deyu bat bomok udah wan ra ban penbet ya kene bat ka benta ka besau hang ni balang korin kedai sepang kebam
Kia bam kulmar ba. Badai namar kata ki uyo I ya kene ka jingduna haba ki wan but what haba ki wan ban shem ya ka meet ka jong try. Oh ya kene ka meet ka jong try ki don bakot badai sakramen don bakot lagi we ki kerteng. Nganong ya ping nganum shem ya kita namar kata kamdan hapa Bible manong ka kentin sakramen. Hari hapa ka Bible la ya kene ka kerteng ya kene la pipet ngan su ay ya kene ki dikot. La pipet naga way koren nong ga basipo de khot bar pwe la khot kamit ka jong try ya kani kamit ka jong try ru la khot ru ban ong kata ka kuri jong jingker ku ha ga way koren nong basipo de khot ba khan riong ha kam apostol nong ga ba ara ong ru ka jik dia kpu kum joro ya kani ha ga way koren khat way arpo ban nga ai ngo ha kani kamit namar ha kani kamit ha bagi yo ban lum lang Ngiai ngo baka tien jong try ka ong kumne way koren nong basipo. Ahal nong ka bakat way de khot ba arpo ka ong kumne. Namar kata ba pi wan ye seng lang kam la long ya ka ban bam ya ka jing kawai met utrai. Ka jing kawai yu? Jing kawai yu? Manta ka met ngi wan ban shem ya ka jing kawai met utrai. Lord Supper. Sapa kadai makam dai la miet ero nganong fi kadai ka jing bam hakite ki por ka ma padai ek bala miet mat ka padai ek por basai bat menta ngi wan bani shem ya ka ne ka banta ya ka jing kawai miet utrai bat ngai ngo ha ka ne ka sngi fitep la ban kema ora jar snam mun shabu jisu ha ka ta ka miet shaban sa deno yu re ka tau Paul udah keren ya kata ha ka khot ka ba arpulai uong ha Jewish teach nong koren katway arpulai na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ru hapi bau jisu bau utrai ha kata ka met ha ka bala deno ya ula shem yo kupu u jisu ha kata ka met bau tip bau tau nong de ula deno ula shem yo tau kupu pitep ha ka por jonga jinge pidon kam yo kupu pidon kam ya ka met ke jong kris pidon kam ya ukris hari sosi banong ya pi haka jinglong tradition la penkela ya kene haki babon ba ki benta bat babon kile yeshem ya kene kalam da buram ka Bible kada ong shai kadar haka dekot ke ba arpunyo shish ki nong koren kadwe arpunyo da ba kumta ununuru ubabam yunikpu la ne di ya kene kuri utrai kalam buram ken ulong ubala rem naga jonga taka met bat kasna mutrai kada koren shai ba shwa ba pin shem benta pide ban buram Bar hakata ka baburam pinay man suto. Lada pikram buram pinlong ki balaram umday na kabalang. Umday na kajing syakri. Haray na kamat ka jang ukres. Bat kumjoro na kasnam ka jang ukres ken. Kabamot hakapor bang yeshim yang nga benta. Ngihaban pet yaw try. Umday ba pet para marjan. Day kata ka Bible ka ong kumjoro hakan nga jakal da pipule. Ka adakot ba arpo pra kong namar to ay bau breu unyet yalade. Habang isyem banta ya kaneka jing kawai ngara banong ya pi kaneka jing kawai miet utrai ka tien ka jong trai ka ong bang ngihap banda yet yalade. Ngihap banda yu yet lade. Namar kidan roh ka balang nong koren nganong fi kisim ya kaneka kisim patar. De kata upol uda wonra ya kata badu ong kumne hakadnong ka sipau de khot ka ba arpuwei ong kumne pimla bandi naka kuri utrai bat na kuri kiksut. Namar kini kile shimro naki bamdai bat ki wanro haka jeseng bani shimlang haba ki yo bani senglang ki shimlang ya kata. Nakwa banong ya pi kani kamdai nganong ya pi ka prasad ban ayanori no. Ba uno bawan naka jeseng hab aibet. Kani kamdai ya kata. Hari kani gade ga benda jong kita ki bala shem ya ka jingit ka jong utrai haka jingim jong ki. Bat ki basuto bakatno utrai ulait ya ki. Ubre umla ban shem naka neka kuri ke jong trai bat kum joro nang bam ki jing bam ki bam long kpu ba unong bat bon ki bru ki suto bakla ba ki shem ka mit ke jong trai ki ong ba kani ka mit ke jong trai kan pen khot ngam ong ya pi ngakwa ban pen ken mau ya pi ka mit ke jong trai kam pen khot hare na mar ba pi la khot pi shem ka mit ke jong trai namar bon sen ngi suto bakla ba ngi ong trai ha ba ngi shem mentah kani ka por pen khot namar ba pi la khot dai namar ka ta pi shem Namar ka day ka jing kawai. Yaw nong shon jikot ha ka jing kawai. Day tang ya ki ba it. Bar ki ba suto ya ka ta ka jing it. Bar ki ba nyo buram ya ka ta ka jing kot.
Dai namar kata la kot jing kawai. Haka jing kawai ngiwan hane namar deu try wala kot yangi. But pidep haka haba shemi ka mit ka jo try ka Bible kong. To pinde ya up iwe mdei bane shim mudwat kum kita ki bakam yo bam. Dei kata hak nong ka bakadway Ukraine biang upol upan bet ya kata. Kada kot ka balai pulai kong ni. Naba kum tai ko para banget jonga. Haba pi one lem ya ka ban bam to daya up para lok hi. Ongom no? Tu daya up para lok hadai bubun sen ngayo I ya kene ga ngam kwa ban kan tho I no hada kene ga dei ka AK ka ba ngayo I ka jing duna namar ka tradition ka la shimti no ya ka e ba ka tin jong try kong ba ngayo I bo pastor usim shwa hadin ka ta ki we ki nong yalam ha pa ka jeseng ki shem hadin jong ta ki para banget ki shim we anyway hada kam dai ha ka jing bo renti lara ka tin ka jong blai hang ni kong ba pin daya up ka bomot ha ka ju ka por Pidep haka mit ka jong trayam ngiu kum ka met ka jong Chris ngiwan lang ka way man buram tang yau Chris om buram shu ya ka protocol badan haka jeseng barong ngang de utang ade baro ngiwan lang ka way but baro ngiken mau tang yutra de na makata arsin hang ni upol upan ken mau ya kata stish kinong koren haka nong ga bakat way nga kwa ban puli haka ni ka por ka ba ongkum ni ada khat bar pusawong Tiha bawala ngo ula kdia bat ula ong to shimpi to bam uni ulong ka met jonga ya ka bala pen kain na ka banta jong pi to le ya ke ne ban ken mau yanga man ba pi wan mar shemi ka met ka jong try pi ken mau yu try om dang kata upen ken mau susuru yaki de khat bar posan kum juru ya ka kuri adin ka babam jamet uda ong kene ka kuri ka long ka jutang ka batmai da ka snam jonga ya ke ne to le pi ken no sin ro ba pi di ya ka ban ken mau yanga kawan ne continue ken mau ka kentien ken mau habang ngi wan man sim banta na kamit ka jong try tungin ken mau ya ka ka bau try ulale nam ta jongi meneng ang hay nuksa nga kwa pa na hindi wi nuksa si sen la don ka kami bat kata ka kon bat kane ka kon kada isia ya ka kami bat kam da kwa pet ya ka kami Kam ju alam ya no para lok jongkas bani panito ya ka keme namar balai kene ka keme ka don ka dur ka bambabrio kam tam ka sadak namar kala ing ba kada pet ya ka keme ka ong balai ngayo kum kene ka keme ka bas niu dur kene ka keme ka bamilong ching mentoy ha ka chingem jonga ka babe ba ka yo kum kata ka keme ka bais niu dur bar kam ju alam ya no Henry Kani ka kemi ka eat bet ya kani ka kon. Hado ka poi ka por ba kani ka kemi ka kali ya kani ka kon. Ko kon. Balai phale kumni ya nga. Pamjuan lam ya ki paralok. Ban panito ya nga. Pa kentat ya nga. Phale ba mi tu ya nga. Ban kata ka kon da ka jing bitar ka ong. Kum ya pa mano ban ya panito. Kum ya pa mano ban i ka jing sniu dur ka jong pa. Nga song si ban sakot yang badai kun jong pa. Pat kata kami kalau song si ya. Kau balai pa ong kum ta yang Bat kata kun ka ong namar padon kani ka dak. Ngai si namar padon kani ka dak bala saing. Hakadur jong pa. Ngami tenat sindaro dapat je pa. Ngai dapat damiet le ngai pre dapat je pa ngana mar ngam so not ban pet je pa kata ka jing sniu briu ka jong pa ka kebe ka ong ngakwa ban itu khana to sngap to tang ni ji tu khana jonga hadin kata labiang ko khon ka khon ka ong to ye thu ka ong kala jia ha ka ni ka snong mangingi sa khon nga ngadang let ban tong kat bangadang let ban tong ngayo I ya kata kading ban ngayo ngapet ha kami nano ban ngayo I kade ka yeng jonga ban ngaken ma badon tay kelung ha ka yeng ke jonga para ban ngaken ma badon kelung ha kata ka yeng ngamare nga ino ya kita ki tiar bangawan tongom nga ino ang ta ngamare sa yeng ai kading gala oh ngana kaong ba ngadapet ngalai ma do kata-kata Haray ngarong na madon ni tay kelong. Barkidon tay kibriw siyabar kiap nga supalta. Ngan berat ini kelong. Kam nabar. Barkita kibriw kibala habar kiong kawang berkeberat. Bay tay kelong mi siyabar
kelam lele keding ka kamla ban jelia itai kelong bar kane ka breu ka mare ban mino na tala yeng hare kum kata ka por ka hap ka we ka bim na ka dur jongka ka kelon bar ka pen tang ya ka dur ka jongka ka sulat nang ta bar ka ong dai na mar kata ngasadak ta ketika kono ta le yu ya kata ka chi tuk hana jong pi bar ta ka kemi kong patep mono badai tai kelong kong ngantep ka kemi ka ong dai ma pa ban penem ya pa ngasya ya ka ni ka dak ladang amrong ha kata ka ski ha kata ka ding pala yap kata handai pa inyo ben yang pasole ran ban penitu yang hakmat ki paralok hayeng pa ong kemi sabar pa mile bamitu yang bangas nyudur pa ong namar bangas sadak but apakah keren ya kata kene ka kon ka suto ya ka jige jo ka kemi ko map bang am tep la dam don ma pinga num long ila kum ne kapan map namar balai ka perkat ka kemi ka sniudur hari ka suto ka kemi ka kalalong sniudur namar jongka kalong kup joro ka jige jo trai yang aba dia pi ara jar snam man shwa jisu wan sangane ka pertai ngovi kene ka hima ka jong blai hai ka hima ka jong breu ngado pi breu hab lek chau siem hari ka hima jong blai usiem uwan haki breu badu wan banlong breu ko mangaban mapi numaru tep mangaban mapi ngim la ban kot haka jinglong ke jong o haka jinglong hok ke jong o uwan long ko balong mangaban mapi balaba wan mapi haka ni ka pertai balong ko mangaban mapi ngila de ben yap haka ta ding jong dujok handrei utrai ong ngan pelat mangaya pi nang ta bat namar kata ka bible kong bo tobas wang lam dang ala yo ban bo ikti ki jonga hagikti ki jongo lam dang ala yo ban bo ikti ki jonga ki kita jong bangan yo iki ki dak haga krong ka jong ngam laban ngai fitep u jesu ula sadak ban penem yang apa dia pi ula kala ka bible kong haga isaya san polai kami don show kanono ka jigi tenat ho kadau de manga bat mapi namaru it palat yang ni but ngingis go tang yo try dadi kata ada poi apa college kina poi ceka tray da poi shaway ngingi mele ang badai ki kristan ngim kwa ki we penitu pangidon yo blay uba em ngi kwa ban em ko ma em ki we bat ka balang koren galong kumta ka em ha ka jinglong adjust da poi bat ki para bangai ka shem ada poi bat ki para bat ki breu ki baya tray ka kam pertai ki shem jong ka pertai ka kuri ki so bat di bahaba ki ele ya kata upol wang kane gam long bat udong to yet ya la de yo pi yo ya ka jingpang sangem babon ba ha ka jalla jungi ki yong belai ngi yo ya ka ni ka jingpang ngam tep yo ka daw ka dai bang ngi shem ya ka met ka jong try klamburom ne ngi shudi be ka ni le yu namar dam diru sapet namar ngila day kita kiru de kot i engi don kam ban shem ngam ong ya pi day kiru de kot na pim day hare pi apen kongo na em ila day ka tien ka jong blai don bala kilinga mano bala ban shem mama day tang kita ki bala yeng ha ka tien ka jong blai ka bible ka batai day ka tau paul udah sedang sundan nado ka jing pen baptis hakal nong ka basipo udah batai wong sepang ka jing pen baptis jong moses habaki ya ha ka ko ka duria wong la pen baptis ki baro hau tau lo bat hakata ka duriau hakata khot baar nong basipo bat ka tin ka chong trai kong bat kilaya diro na ka juk kata ka kuri kata bami na tau mau siang bat kilaya bam na tau juk pu badai mana kastang na ka jingpan baptis pimla bat sushim ya ka met ka chong trai lam da pila kapat lam da pila kapat ya pi na ka bat umasim pi chome ngat sim na ngala day ngalalong kristan kan sushim em yo pi kam tip yo pi shilong kristan hari ka kam ta jong saitan phim la ban sim namar bele la viong ngan sushim ka sim king dai na mata kham ta me hakini ki skile ngila ya klet ya ka jing kentang to kambit ka jong trai ngasiong what do shim sting ya kane dai na makata dang la ba pe pi ye dong ang idung ini sim menta ngo fi sange nai sim ara fi ko ban sim ka bible kong haka je sang lang ka bible ka dai kran habaki kendo ki ya kriak pu ngam la ban pen kain manga
Bangangan siyem nang ne pi siyem na ye. Pi yo i yang ngam yo i pi. Barkung pastor habanganga sama ngam tip ngahaban ai jingken na maka Bible ka kren ya kata. Ong ya ka snam on siyem na mete. Today na mar kata ngam ju ong ju siyem lang siyem ba am. Kia di kan ba kia mon ya le kan ba mon mle ong ile ada kan dia. Pim la ban kala long ka ju kum ha ka ju ka por na mar bale kan ne gede. La ong ru kan ong ifi. Ka kuri jong ka jingker ku. Ka ba mot pi hab don ha ka jaka ba ku. Pila nganong ye pi da ka ju ka tibi pi pet nganong ye pi ya ki prim ki ba ha da ki pojat ki prim ba da ka ju tibi pi so ka spell fi so la ko no ngam so la ngai ye kata pi hab ban wan sa ka jing kentang dei na ma kata ngam num kdia ya ka jeng sang lang la long no kum niam dan kam chu ka jeng sang lang la nganong ye pi ngila kriya no na ka e ka ba ka tin ka jong trai ka honest teach nong hebrew nong ba si pod khat bar posan pim dei ban ino e ka jeng sang lang hari ngakwa ban hikaya bi abi pet jangan ko po ara bi kwa ban siman gi wan ho banai January gini yo biang hari ngana mong hari snap ye gini ke bakak tien ka jong trai ka ong ba bangi sim ngi hab su to ban pen pet ya la de kat kum kak tien ban sim ya gini bat kham tam man su to ya utrai bala ya mat ya utrai ha ka jingem la jong kidan ki brik la de sim ya ka mit jong trai kim par ya mat ya utrai de ka ta ka Bible ka ong haba pi sim yo pu pi su to bo Jesu la sak dia nam ta jong pi Bara pi shem ye ko kuri pi su tho bo Jesu ula ai no ya la ka jong ka snam man penem ya la ka jong ka snam ha ka singi ha bala sum ye ka krung la mi ka bar ka snam na ka krung ka jong Jesu ka batho la ka ya ka balang bat ka balang la da kam yalap ya ka bar ka snam kam dei ka balang ha ban yalap ngadong ye pi ka balang ka yeng ha ka nongrim jong ka snam ka jong Jesu bat ha ka bat ya kata ngong ifi de kata utrai wong lada kan ono sen me pila kidon ba sheman kata yo kidon ba sheman ka singi kidon ba shem shin shemanai kidon ba shem shin chisnam lei fi shem kan no sien han re gade ba pi kan mau yo utrai pat amen pinum pelong ye kak ba shulong rukom han pi pan su thu kan de ga jingem amen bat belai fi te ha ka mit ka jong trang fi wan long kawai namat ngala aru banong fi ha ka mit ka jong trai per da ha pa ka balang ne ha ka jing shakri udan ubaruspa ne ubadok kia bam nak ju kami. Per lau dai ubala pas ubanang bastad katno bat une ubakam le school ro kiwan long markum jo. Per lau dai kasi ne de way pat ujaj ben reo namar ngiwan long lang ha ka jo dan shu ugrek dan ujiu jo ngiwan long lang ka jo hau kres. Dan senrang dan kenteng ngiwan long kum ki para bangai baro. Amen. But habang isim ya kani sutu bangin da yet yala de manong atrai bang ayeng take ha nong rim jong ka tin jong me ha nong rim dan iwe ba ngai oslong iyo thu ken sa yong pastor nga sutu kani ka we bang la pop nga pile pop iyo yong aju sim ya ka me jong try ha ring da marsen mi nang ta mang la su tiang pelat nga so kum no e pelat nga dalam wajah sang woodwork nga kendong ben discreet tan bong marsen da ding like what plastic ben ya bam kwai no woodwork na mar la tiang pelat ong ivi phim la ban shem ka jo ka porta ni haban kane ka de ka kanong fi kane ka de ka ek ka bo try khot ding isa ka jing kantang u khot ding isa ka jing khoi nyam la ro ban shem ya kane da ba song sting nom lele yang a hadu pat lele to nom lele yo andala lele te tang fla kala tang fla su kala tang ka le taman ta postar la tang tam la li sho ta de ka ta bang isem ban ta na ka met ka jong tra ngi don kam ban song tho ban kan mau yo try ban kan mau yo try bakat no ula it yang ni ban sung tho ngala khapat ne em yala dia ne nga sulong kristan balashu hiar pateng ne mangi su tho ngi de ki kristan ki bala khapat ila de na ka badu man sem lara don hangani ka mit hangani ka jaka pimpat dep ika jing pen baptis ngam dei manga nganong ye pi ban khang ye pi namar ka tin ki jong blai bat kumu shakri jong blai ngam kwa ba kanono ka basniu kan jia ye pi maong pi nai pat shem sa shem pat ha ka we ka por ngin don ye ka jing pen baptis ha ka santarik pen dep no ye ka jing pen baptis kapat ha ka nong ka basi phau ka dang kam ta te la da kam tho pa ka bible nganum ken hiru ye pi namar ba ka tho nga habanwan ra ye ka ta ngan habanwan ra ye ka ta Pida shem man tau ni kpu ngano hi du de tang o wefa fida pet im idon i e ru am han re ka de ka bor na mar ka long plun kan mau kane ban pen kan mau yang ngi we pi we ha pi shem ban ta o blai kwa pi
bapin kan mau ya try unong penem ya Jesus Christ nado mestep bat hadu damian baka jingem jong pi kan syang bai tang hau try syabar jong try amen kumbau Kristus syak dia la ba finong ma pi bun na pi fin syak dia ki bun menta pila ban syak dia hanrei finom kelon amen pin yang nam ta ka burom jong oblai try udan hang ni ya ka ban kurku ba ka ma kan ni di kuri jong ka jingkurku haba pi syum menta ngai kan wan rayo ka don na pi yang pastor ka don ka mensim lenga ka mensim pisah nganget apa pi syum menta no ni ka kuri jong ka jingkurku kan wan ra ya ka jingsuk kan wan ra ro ya ka jing pen kia ngila yo ya kata kanon ra ya kajing penia kya ha kajing dai ro teng gidon gibreu kisim la da fidang bu not ang try map ngatip mentar himla beli pan map dua lupa try ngapan map ya ita ngan pan map try wal ada ngasuto banga ngan pan map ngaya suk try sosim lamar balai kadon kam wan mo pan ngan sim namo jisu ang da pim chem ya ngane pim don banta bat nga hari tanggawe ki bayi sim ki hap suto utrai ulong uba kentang ukhat yang iru sa kajing long kentang ka Bible ka ong sti Petros ngalong uba khoi tolong khoi amen ni wan sa kani kajing khoi ngahikai pi kani ngin ni yo be ye ki jing hikai nganum lej mani yu na makapor kam sha hangani kamien hari nganget kani kajing kai ka belengkot kan ai man sim kan ai bori pi so tu apa pisem ngakwa ban pi we na pi pisem banta lada yat kani ka mit ka jong try kawan kani ka kuri ba ni pu saki jaka shong ke jong pi ada pimsem le hana yong try ngan pen kre ya la de bangan sa shem ngan pen kre la don we u shem klam burom bat u yap bat ka Bible ka ong wat talai pasi kam la ban bat ya u ha bat ka pat ka sneer bota de Judas don por ban up ya u try wang ai ne ngan we hi kwa ban ong pi up dan besam lut baro namar ka pen iru ya ka jinge teli bad ya ka jinge ye ngetep ngi hang ne ka jakang bun sin la juong nga bun sin nga juong ngimwan hang ne kum para balang harengi wan kum para bangai tungin ya up bad ka Bible ka ong le kampa ya ka kur ka jinge bad ka yeng ka babam lang ka de ka yeng ka baklan pini up ye we banong up lang bad kat badang up su thu tangan ne ka we Nike, nai peki dang le you. Perpusan ya kan ikawe. Kan mau ke Bible kong. Kan mau kamu ngihaban pusan man pai man perkat. Kan no utrai la sya nam ta jong aban jong pi. Halor jong ading pana. Halor jong ading pana. Sti shi nong room kong men bangi dang long ki bopop. Ula yap li nam ta jong i. Dai kata ha ka por pitep uji su ka Bible ka batai dai bu udan senran nganong ya pi tangkat arngut hanrei udan kambon ban ya kita ki senran hanrei kita ki yu ka dei ki balajit ada pi puli na gospel Lukas kan nong ka ben riu kada ongum ni kala jaro da khat bakat ar ha kita ki sngi ba ula lek no sha ulom ban duai ula saru baro shimiet ha ka jing duai ho blai ondala mi ka sngi te ula khot ya ki senran jong u Naki te ula jiet kat arngot. Naki te ula jiet kat arngot. Kamu mon kilong babun ba? Usa jiet kat ar. Ngasiyong. Bala syak khot babun. Ban long kristan. Hanrei bala syak jiet. La khot yaki ban shem ya kajing kawai try. Amen. La khot yaki. Baraba pipi bat. Berkat kat no bo try. Uwan man ya te jutang. Fite barabor haba ya te jutang hem. Kidei marengkat. Berzuto kabor. Berkat utrai jongi u Jesus Kristus nong panem jongi u blay halor baro u penrit yala di hadu kata-kata banwan te jutang yang aba dia piki bamlong ayai baduang ngaya te jutang bat pi ban ma ubat ya ka jutang haba pisem benta naga kuri bat ma piru ya ka jutang ka botrai la ayab hi amen wan dia tat no ya ka jinget ka jong pi fitep kum ki banget ngidon kambet man ka por namar ya kani ka mit ka jong trai ka daw ka dei ban pen kan mau ngayo ya kani ka jing penem dei namar bangalale dei namar bau trai wai yang namar ula syano ha ka jaka ka jong ula syano ha ka jaka jong
hadu bau syadam tajungi hadu bau da ong halording pena nyau telikan tien kawai na kita ong eli lama sabak tani kopa belai melai no ban long kawai batngi uhaban eno ya kajing dai baru kopa ukon baru kopa u eno ban long kawai ban pen yang apa dia pi ngini yang hak ni kapor nak jaka syong ke jongi ngini lek hak ni kapor ya kaban mane yo try ban ngai kerpat hak ni kapor ka bamenta kiba kisuki kiba don ne khamat sobha pinya Aisyah khamat ban ai ngo yo try ma pi bidang pe ka yeng ban ngai khot dia pi ngi judon ni ka jaseng wan pini yo ban ni sim benta lang bro lembat ngi hai kamit ka jong try dong kur khu ya pi bas dang kan mau ya ka ban ngai pek man bangia ai ka live telecast man ka si balang bat haka si tho ding bat ngi judon ro ki kubor step bat haka por jan me ngi ai ki kubor ba pi dang ngai pek ken try dong kur khu ya pi ken haka ni ka por ka ba menta amen ni ai ngo yo try ngi le ban roi ya ka ni ka jing roi ba me kan mau ya nga